long dost, welcome back to the stream. Ngi la kham slem ju kynduh shuh dei. Te mynta sngi, welcome back ïa phi mo. Ha kane ka stream ka jong ngi. Nga tharai phi khlaiñ nga tharai. Okay, check shane wei ba ko rong gil kat phra. Okay guys, to. Teri jawabon mile aapse. Ai kumne mo. Ani na. Hello boss, hello Liza, kumno phi long, welcome back to stream jong nga mo. Phi khlaiñ em? Phi khlaiñ ne kumno na? Ïa khlaiñ ne kumno na? Ui, hello Alfina, kumno phi long? Ezra, welcome back. Z4X bhai, kumno phi long? Hello boss, hello Haran bhai, welcome back to the stream dost. Ïa khlaiñ em? Adan Bor, hello. Dang shu sdang ne boss? Oi, dang shu on kein. Dang shu on ka stream mo. Dang shu on ka stream ne dost. Khlem pynlehkai re boss? Yes, ngan sa pynlehkai. Ka dang shu on te ka dang. Ka dang shu on ka stream ka dang. Big fan brother, thank you very much Nikhil bhai. Welcome back to stream. Big fan boss. Khublei shibun U Boika. Okay to, long ai lem shi like ar like. Ka dang phi lah mo. Ai lem da shi like ar like. Abdul Smai ka khyndiat mo. Khnang ban ïa ba ka riam ïa phi shibit. Dafa puku ai first game no ïa nga boss das mo. Okay, cha, ngin sa ai da das kis kis kat ba la mo. Cha, la dulu ni sia, la biang la dulu katu mo de na. Okay te, ngin shang da ka room mo. Nga tharai phi la ri Boika kumno, lehkai first ne kumno Boika. O Boika bhai, lehkai first ne kumno na. Kidhar mar gaya Boika la? Shon la ïa Boika. O Boika bhai, kidhar gaya? Lehkai re Boika. Acha boss, okay, te dosto. Ap khyndiat mo. Ap khyndiat, thep ap khyndiat mo. Te ngan thep shuwa kane 100 diamond. Ngan thep shuwa kane 100 diamond khyndiat mo. Ap khyndiat. Just wait. Teri jawabe mili aapko. Google Play balance don katu beli na are thep kane. La ar la. Um la ar ban select. Ïa mar ka dei ka stream tharai, um la ar ban select ïa tu la. Lehkai shuwa nga boss, das mo. Boss ko ïa sngi pynlehkai gil sa gil lem, das mo. Okay te chal. Nga mut thep tu ban ïoh te dei duo. Hynrei khlem la ar la phi da stream la. Te chalo, ngin shang da ka room sia. Okay, kumto. Okay, to, password la buh mo. Okay guys. Lehkai lang boss, hoi, lehkai shuwa nga le boss. Nta mo, baroh lehkai lang le, blem lehkai le. Baroh kin lehkai mo. Kin dei ong lehkai shuwa, lehkai shuwa nga kam don friend nga phi sian le kumno la. Don bor boss oi, boss. Bot pule kaman nga. Ngan kick sndon nang kin la shibit la kan bikin bit la. Phi la lehkai katno snem bro, katno tharai. Katno tharai dos. Okay to, katu. Awn pyn sa di room khyndiat mo. Ai nga u ri khuid boss. Oh, tas mo. Okay to wan to. Ngam don friend dei, don don ne friend ru. Phi sia sala bun pat la ïa ka sim la. Ïa kham nap tang ïa la dei ma dei. La kham nap la ïa i mat sala la. To le le re, ka shong ka mon phi mo. La phi la ïa la. Dam la ïa la le ïa hi la. Ngan pynshong ID room khyndiat mo. Ngan pynshong ID room khyndiat, tang khyndiat na. Khlem pyn ID room te kam hoi ri mun mo. Okay, nice to. Okay ne. Sala nga mut pyn ID room mih un man Amir Khan le. Hukum. Nga mut pyn ID room mih sndon Amir Khan le. Ye kya hai bhai? Ye kya hai bhai sahab? Ngan pyn ID room dos mo. UID room. Shim ID room. Shim ID room to mo. La ïa ID room. Okay, shim. Ale ka MX Boika ba pro boss, ntas mo. Et sala le. Ami sai. Ruko na bhai, ruko. Eh, nai join shuh re le, ka nai password uwei stream. Nai join shuh re, la join uwei ba don friend nga te le. La join uwei ba na stream, ba don friend lypa, te uwei ai na password mo. Khyndiat mo. Ngan ai nga password stream khyndiat. दफा आपको मजबूरी हुआ है तुमसे ही। Okay, password le boss, hoi. Okay, la riam sih. Te wat dei ruh ma da pin tu, nangta u password u dei. Ei, la ïa bong le, le bit, le bit. Sala kick baroh le, le bit, le bit. Ne mano ba ne la. To kick sendal le ma. Te ne mano ba ruh. To password u dei, PSS dei. To wei ar password mo, wei ar la thoh comment. Password dei 12 mo. 12 u dei password, ngin peit mynta. Oh, let's go guys, one by comment. Okay, nice so. Ngin peit wai sha iko, bad une ba hai mynta kine ko da kata ka first game. Da kata ka first game ko ba mynta. La itynnad nga trai din dina. Okay, let's go guys mo. Te kine si batam batam ngin ïa kick noh lane ngin ïa bud spectator ruh. Tang ba ki da shong spectator ruh kin ym ïoh la ka hi, ki da shong spectator ruh ki shong sang tu i trai mo. Abo, si nga ri la ka sam ta mo. Okay, to, to. Kata ka first gameplay ngin peit kata ka jong u Dap Gaming bad u Aisha mo. U Dap Gaming dei tu ba pro sien dei, tu ba da kait sien ruh kum la kai. Te ngin peit mynta ka long kumno ka gameplay, let's go guys mo, ngin peit ka film ka la bong jingat player te le. To ma dap le mat ka wan ni stress tu la. Shu nga skip noh baroh spectator la. Tu kan nga khruid nga ïa nam. Teng teng nga khruid nga la ïa at player tu la. Kine ki spectator nga kick baroh la shibit la. Next u khynnah le jong ne, tas mo. Ngin ai da ka one is four mo. Peit ïa u Dap Gaming tau ni khun one is four. I bit ha le mo. Ki dei kitu spectator le. Ïa bu spectator am kumtu ïa le chapri bad le. Ïa leh chapri kumtu te dus te wa sa ïa ba ngan kick noh spectator baroh mo. Nga ai la da phi spectator, phi ïa at player te dus te ngan kick sendal baroh spectator la. Te ngin peit mynta dus ni khun one is four u Dap Gaming kumno. Dap Gaming bhai, phi da lah kane ka one is four tang, one v three tang lai round ruh ngan kill mo. Long kill te sur khyndiat. Ïa une bhai la da u lah ïa ka one is three tang lai round ruh te ngin an kill mo. Okay, nice kumno Dap Gaming bhai kumno. Dap bhai. Okay, nice. Okay. Okay, la ban ma dus kumno. Ore bhai sahab, le bhai le. Le bhai le, la shoot kumno le bhai kumno. One v three gameplay kumno. Okay, nice. Hey boss, nang pli ho, nang pli ni dus. Ore! La shoot mat bhai, la shoot mat guys kumno. U Dap Gaming bhai la shoot kawang one v three how come? Bhai, ha ka first game ko ni bhai dus mo. Sakar dus ni bhai dei. Okay, nice so. Okay. First game la shoot ther teng du bhai la. Dei ni paralok. Dei em. First game dus mo. Okay, nice. Oh! Bhai, legend hai bhai. Legend hai bhai. First game la ther teng du bhai la. One v three kata ruh. Ïaroh dos, ïaroh bhai ne ta. Hai boss le don bok bhai kano phi long kumno. Kano password boss, ngan sa ïathuh next password mo. Peit la pynman ne bhai le, bha ne mo, da ai one is one la bam jem ne mynne le. Da bam one is one, da ai one is one la bam jem ne bhai mynne le. Le bhai le, la ma dus kumno bhai kumno, Dap Gaming bhai kumno. Hello boss Donbor, hello Arfred Kharthang mo bhai, welcome back to sim. La shi mat dus dei. La shi mat dus dei. Mat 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 na. Okay, nice, Dap Gaming bhai kumno. Legend ne bhai, legend ne bhai dus. Legend ne banda to. Please, I will test ïa nga ruh, nga real kumta kumta. Okay to, ngin sa ai ski ski mo. Kat bai la le, ngin ai guild test, ngin ai one is one, ngin ai guild test, ngin ai one is one, kat bai long mo. Namta kiba kwah guild test te ki lah ban lehkai one is two mo. Ise na. Kiba guild test ki lah ban lehkai da ka one, oh, wow, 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 one is two lane one is three ruh kat ba phi pan. Namta kiba kwah guild test mo, hynrei namta kiba kwah one is one ruh ki lah ban lehkai one is one ruh. Okay, nice so. Tangba kam dei guild test one is one mo. Ka guild test ka dei tang one v two, one is three mo. Ka one v one te kam dei guild test mo. Okay, nice. Okay, ai nga one six guild test em, ne kata kam kai le kata la. La pynma le ni bhai, la pynma sha plan ni bhai la. La pynma sha plan ni bhai kumno. Okay, nice. Okay. Ore. Dap bhai, come on. Last mam zero le kini lai ngut jibit le. Bong bhai. Okay, nice. Okay. Ngan ai da guild test mo, da ban rung guild. Mynta ngi don 47 ngut la guild. Te ka lad jaka ban rung guild phi se kumba phra ngut dei mo. Phra ngut dei ki lah ban rung guild mo, na stream. Te ngan sa ai phi se ka guild test mynta ka miet, namta kiba kwah guild test, namta kiba kwah one is one ki lah ban lehkai da one is one ruh mo. Tangba ïa lait thar thar ka stream mo, ïa lait thar thar ka stream, ani jingkhap nap lait te lah palat lem ta ki por le. Kumne sumar dos. Kumne sumar ka jingkyrshan la. Ïa wan peit lor ni na ka jingkyrshan na dos. Okay, nice. Okay. Kon bai kumon, da bai kumon. Oh, la mar zing. Bhai, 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 bhai. Le, bhai, le. Le, bhai, le. Dei ma nga bot boss, mynta ka miet. La shu met ni bhai, come on. Nga dep lait boss. Au, tang ma phi marwei da le. Tan bor, lehkai gil sa gil, em, lehkai gil sa gil re. Okay, nice so. Mar zei, la pynman ni bhai dei. Don bor te kham nap, palat le, kham nap. Te ngan leh kumno dos, to ma phi mo. Jingshisha nga la ailad phi katba nga lah mo. Te peit dos. Bun sien ba nga ai password em dei mynne. Te password ka mut kam dei ba nga leh kumne kumtai. Dei ba u ngat hi mo. Ba u ngat hi da utu password kan dei mynne. Okay, nice so. Nga dep lait boss, khublei ïa uni lait phi mo. Thank you very much, happy date bhai ka 20 rupees super chat phi. Lait ruh naduh mynne te la dep, da comment kim pule te. Kira te comment ngam tas mo. Blim pule re. Okay, nice. Okay. Comment bhai comment ngan sa ai nga password terus mo. Ki nam ta kiba kwah guild test. La, okay, bhai sahab. Nam ta kiba kwah guild test te lehse sa ai khnang khnang da kini password ruh namar bun ba kwah guild test dei nam. Te sa ai khnang da password ruh tharai. Ka kham bha mo, da nga da jita tu, jita tu, sa awaj, don bor jita tu la. Ko rung guild boss, sa awaj, ngin sa ai guild test mo. Okay, boss, send request, please, ta, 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 ta. Please. UID dei mynta mo. To send phi nga to. Send phi nga dos, nga dang don, nga dang don hapoh game te nga send kumno la. Ai lok mo boss nga hoi to skat bai la mo. Nam ta kitu ba absent sa ai lang mo. Hello ai lang. Okay to ngin sa ai to. Uni u happy date mynta send chat ba 20 tyngka dei mut ba, mut lehkai ba katno phi la. Katno ngut mut lehkai. Okay nice. Dap Gaming bhai come on dos come on. Dap bhai come on. Kawang bhai kini kawang bhai dos. Kawang bhai 2 la si lypa la dos mo. Tang shi round mo. Une bhai do la sa shi round em la rung guild mo. Alun boy mo boss. Okay. Are nice. Okay. Come on, bhai, come on, come on, Dap Gaming bhai, come on. Guild test, okay, guild test, okay, ta. Nice one. Okay. Are. Okay, nice. Are bhai, come on. Come on, bhai, come on, come on, Dap Gaming bhai, come on. Ai lang mo, okay, sa ai lang ta. Okay, nice. To. Okay. Dap bhai, come on, kumno mynne wa ki kama. Oh, bhai, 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 bhai. Boss, balei, leh tu comment lang ki. Shit, shai. Ya, kata kam dei kamram jong nga leh. Kam dei kamram jong nga kata. Ki dei shu ba nga te lehse mo. Nga than dei kitu ki line ya. Kiba kwah shu, shu, shu leh. Nga nong phi em ngam shaniah ra burom liang leh nga leh. Nga nong phi ngam shaniah ra burom liang mo. Ïa snem. Dei mynne bro ta. Nga te na bro ar tylli ki liang ngam shaniah re. Lehse ban ong ba ka ktien kaba jem u thylliej jong u bseiñ mo, kata kam lah ban long. Hynrei ban ong ba to mo, ka ktien kaba eh. Bad u thylliej u kylla jem teng teng de dus te. Kata kam lah ngeit re. Kata na bro ar tylli ki liang ngeit re mo. Ngam don jingïashah bro ar tylli ki liang. Nga khlem pat tip ba ka trai em. Ngam ju. Nga nong phi ruh nai support, nai support kulmar thare mo, kito ki line mo. Lehse phi follow ki ite kata ngam ong mo. Hynrei kato ka jingcomment tymsi ka jong phi ban ïa no. Ïa kato nai leh kulmar ito sia. Ïa snem. Mar phi ma nga ngim tip ïa ka tynrai mo. Ïa ka tynrai ki tip tang tu siang to, hynrei ki lah ban thok katba ki mon ïa ngi mo. Ïa ngi ki nongpeit, ki nongviewers ki lah ban thok katba ki mon. Kata kawei. Te nga ong phi nang ngeit than re, namar ba ka pop kai kumne kumtai la phin tip sih ki video la kam hap mo. Okay, nice so. Da dei lun boy sa sepat mo boss, okay. Come on, Dap bhai, come on, come on. Dap bhai, okay, nice. Okay. Aban mani bhai, come on, come on, Dap bhai, come on. Lada ki ïa tip kumto ong. Ong kumta, ong na ïa thad social media re, da phi kwah ïa beiñ kumta. Da phi kwah ïa beiñ ong ïa kynduh beiñ markhmat para rangbah sle. Balei la ban ïa beiñ kumto la. Oh. Dei rum dei na. Peit kiba beiñ nga em nga, ngam ju reply re ki. Ngam don por re la. Reply ki briew la. Kiba beiñ nga ai kin beiñ sto, namar ba nga tip, kito ki dei kam kai suda la. Kam ïoh jingmyntoi ira. Phi shu sniew kai la ïoh ïoh la. Church la. Dei rum dei na kata to ong sa. Hello boss, okay, love you too, kudu bhai. Da dei lun boy, ka dei boss. La marus ni bhai dei, la rung guild ni bhai la. Ai paralok, u first player mynta la rung guild mo. U first player mynta la rung guild. Pyngrop bhai, thank you very much for 20 rupees super chat. U first player mynta la rung guild la dei Dap Gaming mo. La sei lai round ni ka 1v3 la. Ïa phi sei round 1v3 la shibit la. Kam dei ko ba suk mo, peit kini sei round mano la. Mano la ba. Une wei na guild wat pyndem nangta une wei ba la old player nangta wei shu go wei la ïa wei la. Tang ba da ka suda, tang ba la sei lai round te dus la long at guild ni bhai mo. To rung gil lagi, dam rung ti ngi sa peit mo. Okay, nice one, bai kumon, bai kumon. Sorry le bro, nga ïoh kylli na phi, okay, to le le nga kylli rang kum ban pynshai phi dei na. Ka jingkylli jong phi ruh ka bha, namar ban pynshai lem ïa kine ba peit stream. Ka bha kata. Dei ban ong khublei ïa phi kein. Hello boss, hello Bah Nambai, kumno phi long boss, Giltes, oh. Giltes lane phi kwah, phi da kwah lehkai friendly room to, 1 is 1 phi lam lehkai mo. Ai bi ka chance, blame ai le. Okay, nice, so. Shanor Dap Gaming bai kumon. Dap Gaming bai, da ïoh sa booyah lei te do se lah shyrkhei dos mo. Da ïoh sa booyah lei te lah shyrkhei ne bai la. Okay, nice. Okay. Hoi, sa ïoh sa booyah, sa ïoh ta begini sir mo. Okay, nice. Okay. Are bhai, come on. Come on, guys. Come on, guys. Oh, daga jose. Tang ba nga ong PM nga dei tang uwei da, nga phi beiñ kano kano em nga, ngam ju lei lei mo. Phi beiñ ïa u dos jong nga tang kata ma ka kata kawei. Nga ong phi mo, kata ka jingshai jong nga mo, ka reality ka jong nga, kan ba hapoh ka jong nga, lehse ym ju tip bha re. Nga da phi beiñ ïa nga kano kano ngam ju sngew ïa re kata. Phi beiñ tang dos ta kaba nga suk thang lei. Da dei lehse Kum uto dos bajan jong nga. Ki da beiñ tang hata trai nga kam kata khyndiat. Dei mynta. Okay, nice. Ym ïoh sngew sound. Ka sound na ïoh dos ym ïoh sound game na. Sound game sound jong nga ym ïoh sngew da. Ka sound aïu dos ym ïoh sngew da. Mo? Ai for for. Boss, ba se batai lem ba ka Honor Sukur. Ka hiar ïa leh kai da ka ei kam kiew re. Ka kiew dos, ka Honor Sukur shisien shisien ka kiew tang 5% dei. Dei na, new subscriber boss, khublei ïa u boy ka. Ei, sngap. Ka Honor Sukur ka kiew tang 5% misngi. Dei na. Te phi hap leh kai man ka sngi mo, Honor Sukur. Phi duna ka Honor Sukur namar phi bak te la. Phi bak ïa ka game hapdeng ka jinglehkai. Dei na mata. Dei na. The best streamers of the year. You was don bor jong ngi to khublei shibun. Kumno ban don light next to hoi don kin Shillong. Ka Honor Sukur phi, ka hiar namar phi bak wa phi lehkai game mo. Phim dei ban bak jingshisha. Ha ka jingshisha em ïa ka phim dei ban bak mo dos mo. Oh, ne gila dei le ne le. Gila dei le ne le, gila dei le. Une de gila dei mo. Okay, next player to dosto. Move shi shiliang, move na shiliang ne lai ngut to, move na shiliang. Kine baroh lai ngut move shi shiliang mo. Ïa move na shiliang, khot lang kine ki jong Zay Killer, Auro ruh move shi shiliang. Nga te ngam shah ban kynbeiñ ïa aïu. Ïa boss. Mynta sma. Da beiñ ngam da beiñ. La wai ïa player te le. Shisha nga ong na ïa player re tang ba nga la leh ïa hi ïa player man te le. Wat sngew le mo. Nga ban kick le phi le. Wat sngew mo ba nga kick mo. Ngam ban sir ban kick namar phi ïa player em. Te wat sngew ïa re nga mo. Sorry, ngam la leh ïa re. Phi ïa player. Tang wei ba nga thikna ba ïa player dei shu ego namar move shi shiliang. Okay, nice so. Wat sngew mo namar phi ïa player hi la dei kumto te nga la ïa kick na baroh. Te nga la kynbeiñ shai nga ong na ïa player re ba i wait mo. Okay, let's go guys, la riam. Boss, nga kyrteng OP Blade sa pynrung ho. Okay, kano phi ïa lehkai lang em boss hoi. Nga te ngam shah. Tas mo. Okay, la riam sia. La ri ne kumno na? Are you guys ready? Te uba join nyngkong. Uba join ha ka liang ba nyngkong, uba ïohi join nyngkong, un lehkai Giltes ne, un ai 1 is 1, kata ka shong ha phi tang ba ngan ai password mo. Te password u dei wei ar ar mo. Te utu ba send super chat mynne ngin sa lehkai next mo. Utu edit ïa mynne. Utu edit ïa mynne, utu un sa lehkai next mo. Sngewbha. Itu ba send super chat mynne. Itu edit ïa mynne nga la klet ma nga. Don wei ba. Oh, hap edit dei. Te dep kane sa lehkai mo. Mar ngan ai artat bad ki super, bad ki password kumno. Nangta bad kine ba send super chat ruh. Thit slot kumno dei. Ïa nga bym ju tieng. Tas mo boss nga kyrteng OP Blade sa pynrung boss. Okay. Let's go guys, let's go guys. Ine peit kine ki gamers ki jong ngi mynta. La pynma beit mo. La pynma beit mo. La pynma beit dos. Ngi da peit mynta ïa une bhai une khun kata Giltes kaba 1 vs 3 ne 1 is 1 na. U khlem reply re Legend Boy te chal shi start na ka 1 is 3 mo. Ïa Legend Boy da la lai ram la long murung Giltes mo. Bu spec boss. Okay. Khuslai re ngin sa kick noh dep next. Mynta i khlem at re. Da ki at next te sa kick noh bana. Let's go guys, one by one peit Legend Boy mynta ïa ka 1 vs 3 gameplay. Please, boss, unban ïa nga, unban kumno ïa phi. Ngam sngewthuh. Unban kumno ïa phi la. Balei phi la ban account ne. Okay, nice also. Scammer nam ta mo. Okay, nice. Okay. Are bhai, la pynmah ne bhai kumno, sumon bhai kumno. La pynmah sha kine series dei. Ada kali kine series mo. Okay, nice. Okay. Are bhai sahab, come on bhai, come on, come on, come on, speed, come on. Okay, nice. Okay. Are bhai, la pynmah beit, la pynmah beit, la pynmah beit kine ki mar sibet. Mano ban lah try dos, come on bhai, come on. 1 vs 3 te ne bhai, ym lah ar leh. Satar dei. Satar dei, nga ri Alkaza boss. Oh, phi dei Alkaza. Okay, welcome back to the same Alkaza bhai. Kumno ïa long Alkaza? Ki khun kti ïa biang. Nga i ba phi la don khun kti mynta ki por nga sngew. How come? Okay, nice. Wei ba la ban te wat ngut. Shu ban ïoh biang. Ta sma. Okay, nice. Okay. Come on bhai, come on, say bhai, gameplay, come on. Hello brother, hello. Bat ki gom, tas mulos. Okay, batai se, batai kono ban le, ban queue. Ban queue ka honor score. Phi hap ban lehkai game ngi los. Hap lehkai game sa queue honor score mo. Ki khun ki kti te hello de boss. Tas mo. Atsalala. Bhai ka tmo, bhai ka shklau trai mo. Good evening boss, good evening bhai. Super chat na bhai ka lehkai no. Em le, bhai ka le dap sen ko chat le. Ba 100 tyngka na. Okay boss, nga dei u Dap Gaming. Mo, adgel boss, tas mo. Okay to. Bot Banang, Bot Nubra, tas mo dos, la pynmah dos dei. U Bot Banang, Bot Nubra sma dos, tas mo. Le bhai le. U Banang ne Bot Banang, Bot Nubra sma. Shim mat dos dei. Okay, nice gameplay, come on, come on. Say bye gameplay, come on. Okay, nice. Next pynrung lang boss. Okay, next pynrung lang sma. Oh, unsubscribe no le ba unban ïa nga narum. Ha? Narum, narum ka unban baroh ka narum. Narum sla change password la unban baroh mo. Isnam. Isnam. Ka password rum em, syn ba ka rum la change em, syn ba lep lehkai shi game ar game. Ka la unban hi dos, kam dei ba ka ban shi nong. Isnam. Ai lang mo brother, wai sai lang. Phi mut ba ka rum ka neh sah ne, phin ju tip ma kata le. Phi lehkai game rum no. Ka game ynda ba la dep start ka rum, da phi la join ïa ka next, phi la man join biang. Da u ba la shaki rum ma. Phin tip se kata ne. Asala, lehkai game rum no ne bhai le. Okay, nice. Okay. Ym lah re bhai, ym lah re bhai, legend bhai se. Legend bhai, bhai, come on. Legend bhai, bhai. Oh, khatam. Bam zero ne bhai le tela. Bam zero ne bhai le tela, zai. Den me na. Ne bhai le tela, ash, bam zero ne bhai, maroi, maroi le. How come dos? Okay, nice, sir. Okay. Come on, come on. Come on, bhai, come on. Say bhai gameplay, come on. Okay, nice, sir. La pynmah dos dei, la pynmah dei. La shu mat beit kine se, come on, la shu mat sha sha la kine se la. Okay, nice. Ïa dei rum, block syn don ïa tu ba wan comment. Tip le, le beit ïa la. Okay, nice. Okay, la pynmah dos dei. Utu i mat dei dkhar le i mat la. Den me na. Okay, nice, sir. Okay. Are. Oh, utu em u dei tu dkhar ba jop redeem ar sien. Tu ma sien. U jop ar sien, nga sien 200 tyngka. Te, u ong pat de. An smi, smi, u kam ïa katu ba jop ïa utu uwei mynnin. Kan ong em, don em tu ba jop mynnin uwei. U khlem pat shim tu rum kut. U kam ba u jop u hana le. Haba u ba kren dei Khasi, hynrei tu kam ba tu dkhar te le. Phi tip ha Instagram nga wan text no te le account. 10, 11 te le account. Shu text beit ba, "Please Anna, give me redeem. Please give me redeem," u ong hana le. Come on em, u don uwei ban pat shim redeem code jong nga mo. Uba jop i sien, uba 50 tyngka, pat shim re, u don uwei. Wan kam ba ïa tu le, wan beit nga ithuh ba dei tu dkhar hi, namar man ba u wan text Instagram em, tang ktien dkhar suda. Nga reply u da ktien Khasi em, um sngewthuh sngewthaw le. Ta ka daw le. Kine dkhar em ka long kumne, namar ba man ba nga ong ba lada phi jop redeem code wan text Instagram dei. Ki shna da ki 10, 20 tylli account wan text Instagram hana le. Haduh kata tylli shlak dkhar le, namar ban ïoh ïa katu pisa, i bru. Okay, nice, so. La pyrshah da kumno kumno ruh, kiew re. Ta sma. Okay, wan right star bhai, come on. Oh, u hep edit bhai mano. Edit bhai don shei. Shon don hep edit le. Mane la don, la thied slot ti bhai dei. Okay, nice. Okay, wan hep edit bhai, come on, don shei, don friend don bha. Eh, dos, te mynta, wan lehkai ne bhai mo, u ba la thied mynne. Naduh mynne la thied. Te mynta wan lehkai ne bhai, come on, wan hep edit dei u right star em, dei mynne. U dei tu em right star em mynshuwa, ne nga sngew, ne em dei ne. La klet nga ne. Shano balei la mih pat na gil na. U ID jong nga dei 43347841 ma. 433441 dei u ID jong nga ma. Okay. La ïoh ne khlem ïoh ne? Gilton Syiem boss, em da kawei account. Oh, da kawei account. Hooid, dei to khur Raistar kane ba im shuwa. Boss, ïoh la kailang shibit ïoh hi, blame ïoh. Boss, ïoh mo la kailang hooid, ïoh ba nang hi scammer. Tas mo. Real ba nang scammer. Temo. Oh, ba nang bhai, pa dei scammer mo la. Temo. Khang sdar la comment ni la dei tu kari la. Ada tu kari la, dei Khasi rum tip shu la. Temo. At sala la. Share thar ka stream boss hooid. La ïoh ID jong nga. Awen swan boss. Utu la dei dukar la, ne dei naj bot thermai la. Mun la kai ruh nang re, Awen swan boss. Okay, nice oh. Okay. Hi boss, hello, Dreidan bhai, kumno phi long? Ïoh na pynïoh na ID jong nga. Ne bhai bhai, kyrteng ma game. Kumno kyrteng game? Da ki thied slot te du la kai ngi kiba duk em. Ki thied kai shisien lano dos. Ïoh, ïoh, ba la kai mo, blame ïoh. Ki thied kai shisien lano hi te leh ni sia. Kyrteng kumno game? So next edit bhai, have edit bhai, kyrteng kumno? Kyrteng kumno dos game? Have X edit bhai, phi kyrteng kumno game? So ja tu bhai la. Ada bar phone padap na. Phrang, kyrteng phrang. To add friend ngam tang peit nga to. Add friend bisa isin. Ba nang, what is one chol, tas mo. Phrang, to add friend ta ka friend nga. Kam don friend te leh, shino la. Add friend klei nga, kam i ir, kam poi re te la. Klei, klei, klei. Mino boy ka shano ngam tip Windows. Une u have X edit dei u khun Raistar mo. U have X edit u dei u khun Raistar dos. Kan mau la klet na. Kan mau em. ID jong phi boss. Okay, u ID jong nga dei 43348761 mo. U ID jong nga dei 43348761 dei u ID jong nga mo. Okay, ni phrang la wan wan, okay. Let's go guys, let's go. Boss, one is three, um ju ting, kyrteng an, tas mo. Bro ba wei yam, tas mo. Okay, nice. One of this one of I command che. Phim ai lang re brother, ai phim ai. Boss, stet bha ban kren tas mo. Okay. Stet hi, phim stet dos, stet bha wa mo. Phim stet la. Phrang bhai wan don che phrang. Okay, ni phrang dos mo ba 73 level ni u khun Gildas ta. Ei, dang kan mau nem. Une dei tu, u khun Raistar ja mo. Ngam tip dang dup la prum ta. U dei tu khun Raistar ja dos mo. I'm big fan of Boyka. Awan ni shadow ku ku tas mo. Boss, ada ka Gildas one is two. Okay, sai. Boss, ai lang one is three te. Ei, phrang che la wan la. Wan la. Une dei tu Max Raistar shuwa la, i leh kai account thymmai ni bhai leh. Peit leh Boyka peit. Ei Boyka. Une tu Marbita jong phi sia mynshuwa. Leh kai account thymmai ni bhai leh. Let's go guys, come on. Ïa kata ka 1 vs 3 gameplay ni bhai mynta. La ma dos mo. La ma bit mo. 1 vs 3. Chol, jait ba dei. To, tekat mo. Boss kumno phi long, nga khlaiñ dos, let's go. Kamera pule re te, shu ñion malian te, no the love mo, tas mo. Boyka hi. Leh hi no, tas mo. Boss, kumno phi long, nga khlaiñ dos, phi pule long. Blame kharam dar smon. Jong u phrang mynta. Da kane te ai password no bro. Okay, insai. Hooid, da kane sa ai password dei. Okay, nice, huh? Let's go, guys. One by one, begin play, come on. Boss da bam, da Windows. Phi la jan poi Grandmaster ni boss, ndei nga. Tu sngi tan bor, tu la ban account, la pen, la da pra ja stream bro. La da pen stream bro, la ban account. La ban account tu bhai. La dei hi la, nga sngewthuh la por la kai la dei la. Por ba la kai kiwei te nga, hey bhai sahab, le bhai le. Ye kya hai bhai? Uni bhai nang mo la kai, to din mo. Okay, nice. Okay. One by command, save by command, phrang by command. Boss, kynmaw. Are. La shimat kan, boss, kynmaw. Ba phi thut net. Ngam kynmaw re. Bun ba ta la thut net la. Boss long agil ta soi long. Accept pat mo boss, yang boy, okay. Welcome back, welcome back to Volunteer Talk, bai kumno kumno. Boss, nai IMAX bom i bang re ka movement, tas mo. Balei pat dem ta. Mano ba kham pro gil phi boss, te par le, ta ka daw ngam ju kwah re ban, ngap ka result bai. Ta kan mo. Tu ba ka stream ka off shi off, tas mo. Tu te ba ka stream ba off shi off. Aha, la klet. Bun ba lagi tang por la ba off stream ta. Okay, nice so. Okay, bai man se bai game play man semua nai. Balei kumto, ka long ka game. Ka long kumno. Okay, nice. Okay. Oh, khublei shibun ba bhai. Yo dos, yo, yo wan mi bhai. Kumno phi long. Ka long kumno? Ka long kumno dos ka game? Okay, nice. Ka long kumno ka game? Ïathuh lang sa nga ruh la. Nga kwah ban tip kai nga ruh mo. Kumno ka long ka game la? Okay, nice, oh. Okay. Okay, bye. Kan bai kumno la game lei mon. Phi da ai damage te boss. Phi ai da damage te boss graphics. Hot. Ba? Leo. Ada max eh? Max la kane la. Mano bang max kane la? Kane dei tang ultra la. Dei ka max kane dos mo. Kane ka dei tang ka ultra mo. Kam dei ka max dos kane. Mano bang phi ka max kane la? Kane kam dei ka max, dei tang ka ultra dos mo. Okay, nice, oh. Kan bai mon, sei ba gameplay mon. Sei ba gameplay ni bhai. Ka dei ultra dei kane la. Kam dei ka max. Kano phi ong ka max la? Ka long kumno? Wan ma hagin bana. Ka long kumno max le mo boss. Das mo. Kumno long boss. Khlaiñ dos nga te. Okay, nice. Ni bhai khmat le phrang le kini sida sei. La, shu mat le. Ai shu ko kwang do nang tai sini le. I komik rukom mare. Oh, tas mo. Amar sei. Peit rukom mare, reload gun, dei new kato. Oh, tas mo. Apan mata mata semua. Balei boss, kumne ka stream. Ken da official la nga tang biang la ka stream la. PC ken la kumno la nga tang biang ka stream ka long no. Bro, on frame rate boost. Ba? Balei ka long no la. PC ka la ngam su thaw la PC la ka long no. Ka clear bad next stream? Ha? Ka long no. Balei ka clear bad ka stream? Ne ka dei kumno ne? Ngam su thaw la PC la. Biang do ka stream, ta kan ka biang la ka stream tip kini sia la. Okay, nice, oh. Dan na gro itynnad bha la. Sala la. Oh, la shu bam jiren bai kemon. Let gun ba komik sha la. Hoi dis mo. Ani lit rit ko ni, tas mo. Alim nus dei, alim dei. La lim ni bhai, la lim ni bhai. Ka clear phi boss, ka clear nus mo. Okay, nice, to san next player mynta, dei mano mynta. La bam zero ni bhai la, to mynta ka nai episode mo, la ring trai sia. Mi no bai ka. 1 vs 3 te dos kam try la ka suk le 1 vs 3 la. Tang chu kino, tang kato kine i player ki la ban le 1 vs 3 mo. Te password u dei. Password u dei. Kano la dei le, la klet sangha le password le. Hap le change me password mo. Okay. Na, to mo. Password u dei. 87 mo, 87 dei password mo. 87 dei password mo. Join klik lem ta kaman guys mon. Shadow is Goku. Let's go guys. Kumno boss, phi mut pynlehkai 1 vs 1 ne 1 vs 3 ne? Em, katba ki kwah ne. Tangba bun pat ki ba kwah guild test la. Bun pat ki kwah 1 vs 3 te nga ai 1 vs 3, balei ym ai mo. Dei ne na. Bun pat ki kwah da 1 vs 3 te nga ai. Ta ka Windows. Subscribe tangba phi tangba nga la duh Gmail rim, nga subscribe thymmai. Oh, tas mo. Khublei shibun dos mo. Okay, let's go guys. Okay, we bye bye. Experimental boost, nga kham ada tu. Phi mon nga on tu ne. Ada ka 1 vs 4, ya, Max Shadow. Tas mo. Let's go guys, phi nga on, nga on uta, peit. Nga kham on re i, peit. Peit, tang ultra, phi mut aïu. Phi mut aïu dos, nga kham on i, nga on tang kine. Kine, ki dei ba nga kwah ban on lei kine, kham bam battery duna. Da phi on ne em, kham bam battery duna, ta ka daw. Peit. I, turning on performance mode, decrease stuttering, improve frame rates and save battery. Sngew nam. Ka kham save battery da phi on kine. Nga on tang kine, film lei da. Nga kham on re ne experimental boost la. I ne. Nga kham on re ne. I nam i na. At sala la. Oh, phi ong ka jingmareh. Sala phi kham ong te lei kata la. Phi dei ban ong kata em. Phi ong ïa kane em. Phi dei ban ong ka jingmareh kane dum ne la. Sala la. Ka dei kane i mat la ama. Ka dei ne trai. Sala la. Phi sien dum ne phin kham ong te lei jingmareh la. Dei ne na. Phi dei ban ong kane mynne. Phi dei ong kane te hok kin le animation ni ne. Ïa kane nga shu on namar ba da phi lehkai BR em ka subang ma lehkai kane semua. Da phi lehkai BR kane em. Phi lehkai BR kane sa ka one tap em suk ha le. Ta ka on khnang tu. Dei lehkai custom i tang da lehkai BR rang. Da phi on tu lehkai BR rang em. Ka khlaiñ bha ba phin lehkai one tap ha BR rang. Namar u briew da mareh u noh u nguh ka met te le, u nguh ka met tu da mareh. Ta ka daw kane suk kane da wan direct em tu em ai shukri thain na khlieh. Ta ka daw nga sa on tu ruh, tang da lehkai BR nga on tu. I loot full max, em, em, la. That's la, la. Nga sa on auto ta kat namar tang namar ba nga shu bang ba lehkai ha BR kan. Namar ba ka long ba sa tang lehkai one tap te. Da nga lehkai kumto solo VS squad ne solo duo kumto ruh katba ngi lehkai. Shu bang ba dei lehkai one tap ba dei ta ka daw. Ka duna hang la nga shu phone da on auto la. Okay, nice so. Namar ba ka dei ka Free Fire Max ngi shu pynbor ba kan long kum ka Free Fire rim te la. Da on auto nga shu kham duna hang la. Nga shu sngew. Namta kiwei kein, ba nga lehkai tu kawei ka phone shisien. Okay, boss, kick noh leh itu real word. Waduh, soi leh mo, leh itu try mo. Nga lait mo boss. Okay, khublei shibun, so let's go guys, mon, ngin peit ka game itu Shadow SK Goku mynta. U lah ne em ne bhai mynta ne kong ka 1v3, come on bhai, come on. Okay, nice so. Shadow SK Goku bhai, come on, lait athar, lait jan push, palait. Ei, bhai sabun palait leh, dei. Bun ba leh, ki shu wan ki phet khlem lait. Ai lem shi lait da phim kwar phi sih. Nga shu ong phi tang shi kyntien mo. Da long kaba la em, ai tang shi lait nai peit ka sim ruh. Ai tang ka lait ruh la. Comment mo. Ba phi long kumba la bun ki nang shan. Da phim kwah ban peit ruh, ai tang shi lait ruh. Okay, nice so. La ban ma ruh dei. La ban ma dei. Kumno mynta, mynne don ba ong ba Shadow SK Goku ai da ka 1v4 hana la. Mynta la bam zero mas dang ka round na. Boss, ai 4v4, dos, 4v4 to bhai, easy game ba. Okay, nice so. Okay, ai lang boss, ai kano lait boss, pynlehkai Bermuda. Bermuda. Phi kwah lehkai redeem code. Ne kumno ne? La duk leh mynta leh. Sala leh. Chol, sa lehkai redeem shibit, ta te. Sa lehkai ne shibit, 150 lait ïa shnong ba. 150 lait ïa kumto shnong. Okay, nice so. Hey boss, ka kyrteng kumno sha tu game phi don zombie. Tip leh ngam ju lehkai leh kata leh. Okay. Nice so bhai, come on, sman lap ma gameplay, come on. Oh, la sman ruh dei. Tip tip, ngam ta sngewbha khap sngewbha leh. Nga ong ba nga leh freestyle wheel shuwa, nga sa khap, nga sa khap. Nga sa khap ta kulu na khi mo, mynta nga la khap. Shuwa la khap lyndum ni khyndiat. Nga la khap rit te, hajrong nga la ai da katu kaba. Ym dei re katu ka nar beit te. Ym dei tang ka blitz da, ka dei katu ka. Number kano leh, number 3 rai leh. Nga khap sngewbha mynne nga la ai rit ka khlieh leh. Nga thait leh, nga sngew kumba ka shit leh mynta ruh dei. Nga da buh jrong than ka sniew ruh em. Nga sngew thait ba ka shit. Jingshisha nga ong nga leh freestyle shuwa, nga tang sa khap sniew noh. Ngan sa khap, ngan phah lyngkot noh ka khlieh. Hynrei chol leh sa leh freestyle noh ha kawei ka por mo. Da la dei ka por da slem ba sa leh freestyle. Khlem pat dap Instagram ruh. Okay, nice so. Nga dei tang nongpeit leh, ada like mo. Okay, khublei shibun new subscribe, khublei shibun bhai, come on. Ai, banang bhai, thank you very much, bro. Oi, dos oi. Like share shuwa ka sim, sha ki paralok. Ngan pat like, ngan pat like ban ïoh map. Okay, no. Das mo. Okay, nice. Lap ma kini bhai, come on, bhai, come on. Come on. Bhai, kumno mynta leh. Res Goku la shu bam zero leh. Mynne ki don ba ong ai da 1v4 na leh. Boss, te handsome tharai. Lehse lah ban long. Ka lah ban long tip shano leh. La shna, la shna hi U Blei te mo. Ka dur ba la hi U Blei te se lah hi ban long som tharai kine. At se la leh. Ka lehkai beit boss dem kut hot. Ngin sa lehkai shibit mo. Ynda la poi 150 la shibit mo. Khap boi ka leh boss. Chi ta dem tas mo. Tharai, lah ban long. Ni lah jhoi. Nga ruh dep peit boss da long lehkai lang. Nga ong ba nga khap khnang mynne ban focus bha te. Tip da phi bro jrong sñiuh da phi ngop mar ba kawei nga shu thuh phi jingshisha mo. Nga shu thuh phi jingshisha. Ka ngop kitu ki line te dos, tip em kitu ki line. Da phi kham long handsome khyndiat, phi ngop kitu ki line, namar ki don bun ki nongpeit. Da phi khap noh kumne pat em. Nga tharai la bun ki ba isih. Kum kitu mo ba itynnad ïa ka dur ki. Kata kawei. Ban focus bha ïa ka future of the em. Kam hap leh kumne leh sñiuh leh. Ada pyni ïa phi dei. Ada pyni ïa phi dei. Boss nga shu wan bam like mo, okay. Okay, nice. Khap shu kum kobra khap tar na leh la ïa bong leh. Khap kumtu te leh. Sha ïew, sha ïew, sha ïew kum padu. Kum u padu aki ne te. Padu aki ne ba khap kumtu leh. Boss, nga bym tip lehkai bam heh, donkam, donkam siew ne kum em leh, shu lehkai beit, shu lehkai beit, shu lehkai beit, shu lehkai beit, donkam siew ïa ai nga. Phi ai, dep kane, dep kane, namar ai password ready mo. Bro ïa nga mo, mynta te nga kumta kumta, okay to. Katar ka biang. Ai lehkai lang mo, ïoh, ïoh, ïoh mo, tas mo. Let's go guys, mano next player mynta mano ban lehkai. Ïoh next player jong ngi, mano ban dei try. Te bhai sahab, ym lah lei mat 1 is 4 mo, ka jwat 1 is 3 dei. Imat ka eh bha 1 is 3 la. Kumno da 1 is 2 ne kumno ne? Nga i ba ka 1 vs 3 ka eh bha lei mo. Dei nam. Chal, weng noh ino wei. Weng noh ino wei, weng noh ne mo. Nga i ba ka 1 vs 3 ka eh bha lei mo. Ano 1 is 2 guild task mo dus mo. Nga la kai noh mynsngi, ïoh mynta mo, okay to. Ïa ngi ruh. Kim sngi baroh, okay, sa dus. Ym lah re 1 is 3 la. No chance, phin lah la. Jynjar bha te mo. Ai 1 is 3 beit, kena beit, 1 is 3 beit, ha? Phim ïa lah te le 1 is 3 le, ngan ai kumno kan, to move shiliang to, move shiliang. Ïa une te long le no real word le, ai password le, mano ba da tu le. Move shiliang lon boy, move shiliang lon boy bai kumon. Alon boy move shiliang. Move shiliang to. Okay, let's go, ai saman bai kumon. Password dei wei. Password dei tang uwei dong, la da bithuh da balei phim join re, ha? Nga da bithuh password dei tang uwei la, balei mi join re mynta. Temo. Nga la ithuh password uwei ruh mi join te le ini sia la. Okay, tang ba la join ini sia mo. Nga la ithuh mynne uwei password ruh. Ïa sngap jar mana na le. Kap kai le sia la. Sia la ithuh password join noh sa le. Ne phi lyngngoh ne. Phi lyngngoh ne dus khyndiat. Phi lyngngoh ne. Ada like boss. Okay, khublei shibun like phi dus. Let's go guys. Ada like boss. Khublei shibun dus mo. Let's go, peit sngewbha mynta dus une khun ïa kata ka 1 vs 3 guild task. Let's go guys mo. Ka 1 is 3. Okay, catch ni negative. Tas mo. Ïa to sngewbha dus mo. Mano ne sngewbha la. 73 level u sngewbha. U sngewbha dei player ba 73 level le ba le. Le beta. Le beta. Le bhai sahab le ban manus mo. Let's go bai ka manus mo, ïa u sngewbha mynta une khun ka 1 vs 3 gameplay. Sha prank ha boss. Tas mo. Nga la dep like ïa phi boss. Khublei shibun dus like phi. Thank you very much. Let's go guys, mo dai ka manus sngewbha u 73 level boss. Ai 1 is 2 le. 1 is 3 le ki pan le. Mynta jingsham ai 1 is 2, hynrei ki pan mynta ka 1 vs 3. Ta ta la shyrkhei mo. Dei nem. Let's go guys, mo bai ka man. Ngin peit ka game da jong sngewbha mynta une ka wan ka 1 vs 3 da kait ne player dus. Une player te ba da kait shang i kop dus dei. Okay, nice so. Ngin peit ka gameplay jong u sngewbha. Mo dus mo. Da kait, da kait u sngewbha tharai. La slem ne kumno, la slem ne khyndiat. La 42 minit stream mo. La on stream 42 minit. 1 is 3 hot. Easy game ka man suman. Sngewbha bhai ka man. 1 is 3. Okay, nice. Okay. Are bhai ka man. Sngewbha bhai ka man. Easy game. 1 vs 3 te dus te la. Are, la ïa ne bhai ne la. La ïa rau la. Balei kumto la. Pynah la ka game ne tu bhai. Ye kya tha bhai? Kaei kumto la tu bhai la. Balei kumto la. Ne balei kumto ka ji ka phone la da bam ne boss phi hoi da bam dus mo. Da bam si dus da u pleng bai. Last di da pleng ka rai sela bam da ka ja. Bat ka phan. Okay, nice so. Let's go guys, man ni game da jong sngewbha bai ka man. 1 vs 2, yes, okay, kata ka best kata ruh. Na phi judge ma phi. Bun ba da ka 1 is 3 te le mo. Ei, nai spam dus mo, khang comment nga spam than ne comment na. Tama, nang na ong nai spam comment re, san tylli te la khang comment mo. Spam san tylli la khang der comment ne bhai la. Sala le. Da u pleng. Khang le comment ne la, long ne la. Om long ne kumna la. Spam comment ba le ne bhai la, khang comment dus okay mo. Nai spam comment dus. Kan sik te hap jok le tas mo. Okay, nice. Okay, sngewbha bai ka man, sngewbha bai ka man. Sngewbha bai, okay, nice. Okay. Hi ba, okay, ba. Dama. Are bhai sahab. Jula jula le gym ni jula. Snar le gym na. Nga le gym ha ïing na. Nga le gym na dos, nga le gym ha ïing. Nga exercise ha ïing. Mo dus mo, home workout beit, home workout. Tang lait ka heh kpoh la biang. Dem ne problem. Tang lait ka heh kpoh la biang. Dam don ka ruh heh ksa ruh dus mo. Tang lait ka heh ka kpoh la biang la nga de. Okay, nice so. Okay. Phi ba ong te boss, ong ta mo, ong te. Et sala la. Hey, ye, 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 bhai, ye kya hai, bhai? Are, are, bhai sahab, la shu mat wan bhai man. Sngewbha bhai ka man. Okay, nice so. Okay. Hello boss, hello 7F. ZF Ringkat 99 bhai. Kya hua bhai, welcome back sim kumno phi long. Ringkat bhai, khlaiñ ne kumno ne? Hacker network le. Ute bhai dei hacker network ne bhai le. Ym long network re, une boss, hoi kein mo, la dei le mo. Tang mo nubra hi de kein jingshisha. Pro le mo, kyrkai le, ïa dom shibit le. Ïa ai da ka sih sang da le rau dos mo, kum ba dang da tdong le. Mo dos mo, den min ne. To u gai um long net le, hoi kein mo. Jingshisha u pro hi, tang ba teng teng ruh nubra hi. Okay, nice, so. Come on, Sngit bhai, come on, Sngit bhai, gameplay, come on. Sngit bhai, okay, nice, okay. Are bhai, lamar je Jio 4G, kya hota hai bhai? Okay, nice. Okay. Are. Come on, bhai. One second, play, come on, one second. Le bhai, le. Ba janai finger, welcome back, my brother. Kumno phi long? Okay, nice, so. Okay. Nda ka jai. Nga jar hok le nga le. Tip le, ka sur jong nga ka biang biang na stream. Nga jar hok paralok mo. Lehse ka nongmih sngewbha ka sur jong nga. Ka long ka pher ka sur trai. Ka jar hok le. Tha jar kren jynjar mar mkren kham slem ruh. Nga biang le boss, kumno phi nga ruh khlaiñ dos mo. Okay, nice one bhai, come on bhai, come on. Daka jose. Daka jini sia le sala le. Ne tip jar hok ne la pang rendang le jo jure mo. Okay, dosto, nice. Sngit bhai, come on, bom zero semua. Ada kawan is two le bisa shibit la. Phi dang kwah 1 is 3 bhai. Phi kwah 1 is 3 bhai ne kumno na? Nga te mus pro tang ha Battle Royale, hoi, ta kin legend te. Uta kin legend te. Kumno? Ai bhai 1 is 3 bhai sia. Network Jio 4G tharai ni bhai la dei le tus mo. Okay, nice. Okay, okay, are, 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 are bhai sahab, la shumat man guys man. La shumat sha le. Are, nice. To. Okay, 1 is 3, 1 is 3, 1 is 3. Okay. Okay guys, birin ba 1 is 3 mo. Ada 1 is 2 le boss. Tip le ki bun ma pan 1 is 3 te le. Acho 1 is 3 mo. Ki dang bun kini siam. Da ki mela shi shibit sa le ka 1 is 2 te. Lehse ki dei kiba pro te le mo, ta ka daw ki ka 1 is 3 beit kini siam. Okay, nice. Kum ka Gildas ruh te mo. Ka Gildas ruh ka dei kawei. 1 is 2 ka biang hi mo. 1 is 2 no. Ai 1 is 2. Kena. 4 is 4 le boss. Em le, namar ba ki kwah Gildas le. Ai Gildas em ba ka daw ki kwah da ka 1 is 3, hynrei ki da kwah 1 is 2 ki lah mlek ai mo. Peit ka gil jong nga phi lah mrung gil haduh phra mo, kiba kwah mrung gil jong nga. Haduh phra ngut ki lah mrung gil thymmai mo. Tang ba nga ong ïa phi tang wei mo. Lehse phi jop ka Gildas phi duna glory tang ba shah weng na gil mo. Ta ka daw da phi rung ha gil em phi dei ban khlaiñ glory khyndiat mo. 1000 glory da kumno kumno mo. 1000 glory da kumno kumno phi dei ban ïoh beit mo kata te. Ïasngewthuh em? 1000 glory te da kumno kumno easy game beit. Ai test nga 1 is 3. Chal ai test no boi ka shi game chal dos chal. Ai test no boi ka shi game. Let's go guys. Ri ne kumno ne. Boi ka la kwah test shi game mo. Chal ai kai no boi ka shi game. Pham kham ai te le mo. Aslem baro. Wan no boi ka wan no. Wan boi ka bai to. Nga kwah bai tang ba tang kawei ka. Ka phone te ngam lah ïa re. Oh, to le re sa sa friend nga. Te kham shibit, lehse ngan sa add khnang ruh mo. Lehse 11 baje im to ngin sa add khnang noh ïa kitu ba jynjar jynjar ïa. 11 baje im to mo. Mar ngin off stream 12 baje. Te 11 im to ngin sa add khnang noh pat ïa ki ta katu kane ki player namta mo. Ki bym lah re ban join kein. Dei ne. Rung gil lem ïa nga. Dos, peit mo, dos mo. Mynta em ngan ai phi shi da ka Gildas mo. Peit ka gil jong ngi ngi don tang 47 ngut mo. Ym kyrkai re, phi lah mrung gil haduh phra ngut kiba kwah rung gil mo. Namta kiba kwah rung gil, ki lah mrung gil. Ei, balei phi ïa change ïa kane? Mano ba change ïa kane? Mano ba change ïa kane? Te mo, ngi dei ki hunter le, ngim dei ki footballer le, te mo. Ngi dei ki hunter le ngi la. Nai kylla mo, ba kylla ngan weng officer ïa baroh mo. Da kylla kane sa shisien kane ka dur ba buh ma nga, ngan weng ïa baroh kitu ki officer le. Na wai le, ngi dei ki hunter le, kane le ka dak ka jong ngi ka gil le. Kane ka dei ka dak ka jong ngi le, ym dei katu ka football le. Katu ka dei ka football te dos, kane ngi wan le kai Free Fire te le. Nai kylla re mo. Nai kylla sa shisien ngan weng noh baroh kine officer le. Ïa nang bina. Kine ngan weng lut baroh kine sien la. Phi da kylla sa shisien te dos ngam ai officer ïa uno uno mo, nga la ong lypa mo. Nai kylla ka her kitu la, nga la ong lypa. La buh nga hangtu nai ban kylla la. Ïa mai officer sure la. Okay, let's go. So wan boi ka to. Okay, dos, let's go. Hunter, ai da sing boss, Hunter em. Mursiang. Ai da mursiang dos. Mursiang dei Hunter te dos. Hunter ba shalak. Dei Hunter ba shalak te dos. Dei ne na. Dei ne na. U Marsiang ruh hunter ba shalak Tidus. To ma kan kai la. Nga dang lap ka waj hi. U hunter briew Tidus, ngim dei ki mrad mo. Ngim dei ki mrad, ngi dei ki briew. Sala la. Ngi dei ki briew te ngi dei ba hunter waj Tidus mo. Peit, ngi dang tu ka waj. Kane ka dei ka dak ka shin ka gil. Kato ka dei profile permanent beit. Mo Tidus mo, kumno boss, hello. Let's go guys. Let's go, ngin peit ka gameplay jong Boyka mynta un thar tngi kine shi lai ngut easy game. Kan kai la easy game na la. Shano la easy game la. La hi re la, shu kan kai mo. Boyka shu kwah test, 1 is 3. Jum jel kai room shu ta ka daw. Shu kwah test kai mo. Ngam tip la nam la. Peit kai Tidus mo, kumno boss, Madu Gaming nga khlaiñ Tidus mo. Slogan kumno ka gil phi. Slogan jong ka gil jong nga. Put the same first name to everyone la. Baroh ki dei ban buh kajuh ki first name, ka mut uta u dei MX. Em mo. MX ki bym buh bym buh te suki suki te da ki shah weng na gil ruh ngam lah klet tharai. Hynrei kiba la buh kyrteng MX em da ki shah weng na gil ruh nga dang kynmaw hi ba ki dei kumta dei kumta ngi la lah ban lap biang. Da shah weng ha kine shi em bro, hello new subscriber khublei shibun. Ka long da ka dur te boss kham. Hoi ka dei kata mo. Da ka dur em ka long tang kitu kiba la poi ha ka region mo. Tang ka gil ba rung ha ka region, snem. Tang ka gil kaba la rung ha ka region ka la ta mo. Tang ba ki gil ki jong ngi kim don le. Bhai. Kim nang le ba la ka region la. Ki gil jong ngi te kim nang re ba la ka region la. Da ki nang em nga la phah tang ba kim nang re. Da ngi da rung sha kato region em Tidus em. Let's say ha region ha baroh shi India mo. Ha baroh shi India ngi hap long haduh iwei ruh khatsan, nangta ngi sa lah ban buh da ka dur katba ngi mon, katba ngi mon mo. Nga lah ban buh da ka dur jong nga, da ka dur gil ne da ka dur kyrteng kaei kaei mo. Let's say phim pat sngewthuh shaphang kata, te ngan pyni nuksa ïa katno katto katne kita ki gil mo. Mar shu kut kane ngan pyni nuksa ïa phi katto katne ki gil mo. Nga rit le don tang kawei ka phone, das mo. I want to kynrai ïa u Nightbot, das mo boss, ka jik phi la text naduh mynne, te mo. Rup kai la. Peit ïa Boyka, shano Boyka don. Okay, ne Boyka wan bai ki mon. Okay, nice. Pynlehkai lang Gilsas Gil, em. Dei rem ta Gilsas Gil la. Mano ba ong la. Ngam ai Gilsas Gil rem ta ngi mo. Okay, nice. Okay. Boyka bai ki mon. Okay, nice, so. Tu si jump shot suda, tu si lai dei. Ki kena jump shot suda la. Ya, sela la. Okay, um dei ni bai ruh. To, jom ri ne bai shu khein noh. Ne jom ne, khlem ïa ri zai. Donbor, pynlehkai lang Gilsas Gil. 150 like redeem code hoi. Boss, I one boy US for three girl. Ha? Das mo. How come? Lehkai aïu kumne, kane, lehkai ka game tharai la. Gildas. Namta kine sia. Okay, let's go, guys. One like, come on, come on, come on, come on. Tang Boyka te shu lehkai friendly. Okay, nice. Ïa u boss ngin ai 1 is 1 bad Sophia phi kano em boss. Mano kata Sophia le, ngam tip re kata le. Wan bad ngi Shai Gaming gil ong ta mo. Ïoh ïoh le. Ïoh pisa na. Okay, nice so. Okay. Bro, Gilwar score, Gilwar score kan jadi ka ba phi ïoh region bro. Okay. Nice. Temo ka banang. Oh, ngan ong kaei kata ka triang le, kan peit re mynne. To, paralok, ngi la ïoh redeem paralok mo, ngi la ïoh redeem code. Ngi la ïoh redeem code paralok. 150 like, ngi la kai 50 tyngka redeem code mo. Ai, jingshisha ki dang like em, da ki like haduh mynne la poi la 200 like le. Peit hynrei ki nonglike duna le. Phi ngi lah ban ngeit ba 102 ngut, hynrei ka like ta ka poi tang 129 ngut. Phi lah ban ngeit. Naduh mynne ki nongpeit stream ki wan ki jah, ki wan ki jah ta le. Ong baroh, Boyka noob, khnang bun pro. La noob le Boyka mynta le, na ong rum ta. U Boyka mynta la pro sang biar rang le, biar rang bidu sa ebek kill se. La noob Boyka mynta, lehkai 1 is 3 ta. Lehkai 1 is 1 te dang, 1 is 1 te try ïa phi ha jwat ni. 1 is 3 te. Nubra la, mano hi lah ban pro mo. Shu kwah test kai te Boyka rum ne ong. Okay, nice. Oh, wow, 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 la ther la. La ther la, dos, la ther, zai. Dagai, dos, dagai. Boyka la jump shot lang noh, mynta smun. Boyka bhai la jump shot lang noh, hynrei te ym lah la. Hynrei te lah re Boyka bhai. La jump shot Boyka mynta kumne. Oh, la shim Boyka mynta ki ar tylli ki gun kumne. Ai bro, ïa khun ngi phra ngut. Sen pynshai ym tas mo. Bad no phi khun. Boss, mynne phi ong 140 ruh. Em le, mynne ong 150 likes le nga ong le. I show you go, nga ong 150 snem. Boss, nga la shah ban ba text, ba text kumno. Boyka kan ba. Salah. Okay, come on, bhai, come on, Boyka, bhai, come on, la shim ar tylli shotgun, Boyka, bhai, come on. La bam zero. Khatam. Okay, nice. Okay, nice, oh. Are. Are bhai. Are bhai. Okay, nice. Oh, ba spam, ba spam da khang met da comment na. Khang kai da ki minute. Okay, nice to. Okay. La jom shot lang ba kam ta karang. Hap jom hi, jom ri la shi le. Oh, let's know. Hey, gloo wall tu le. Khatam. Boss, nga kwah ïohi ïa ki prayer ba pro. Ïa ki prayer, ïa ki jingduwai ba pro. Ïa ki jingduwai ba pro te phi hap ban leit sha ïing mane la. Okay, nice. Okay. Phi ïoh ki prayer ba pro em? Prayer ka dei ka jingduwai te la. Jingduwai mo, jingduwai. Te kwah ïa ki jingduwai ba pro te hap leit ïing mane la. Hynrei te ha game te ïoh la. An shen lang boss. Okay to, sa dei nga. Okay, nice. Oh, wait, wait, wait. To, nice to. Okay. Nice. Come on, bhai, come on, come on, bhai, come on. Oh. Are, nice. Come on. At sala la. Bro, sing super chat le aya ko ni, tas mo. Nice, oh. Ong player ruh em te. At sala. Ai, for sure te boss. For sure dang boring la. I bang ka guild task le kini kini mo. Mar ki wan ki pro pro te du sa. Phi da no bro phi pro te le, te le ka guild task la. Dem ni na. La shong ka game jong nga la ki sa pro sisi le, i kai ma nga la. Phin la kai game man ngi man ka sa pro sisi. Em da ki ba ko rung guild re em. Pyrkhat bun kum jong jan ki i rum chwa ki mia pro le mo. Naduh ba rung guild le ki pro le. Are. To sa zone jibet, ïa ba ka zone jibet dai. Bang tu gloo le. Une wei. Khatam. Gajab bhai sahab. Hello boss, hello. Ni wei la ïoh biba choi la ïoh kan. Ai for sure boss. Em le dus. Okay, nice. Phi sa shai le boss, sa shai long boss mo. Okay, nice, huh? Kon bai ka bai come on, second bai come on. Bai ka. Hai, mana mana. Okay. Are. Tama. La tip um la re le boss bai ka te hot ma. La re ma. Sa da jai. Ai jong phi boss, ID jong sa le sa U plus ni ma. Ka best hi gameplay ïa um tama. Ka jong phi. Nga ruh ïoh hi da kwah te bi batch. Oh, ïoh hi film ïoh. To pyni se nga la. Kam dei kaba suk ban ïoh bi batch le. Kam dei kaba suk dos. Kam dei kaba suk dos. Kam dei kaba suk. Wat nga ruh pat ïoh le. Okay, dos wan to. Password u dei. Password u dei. U dei kano password tu? Password u dei, 00 mo, 00. Okay, come on, come on, bhai, come on. Let's go. Let's go. Nga te la ïoh mynta sma. Phi la ïoh sma. Phi la ïoh sma. Salah. Pyni boss ka region guild. Ngim ju la ka her le. Pyni, oh, ate phi kwah pyni nuksa dei. Ni real world ki phi at bit le. Ïoh ni don ba at le mynne le. Mynne mano ba at tu ngam shah at player mo. Phi kwah ban i dei kino kita ki guild kiba la. Kiba la ban change ka profile la dei dei. Pyni phi mo. Pyni phi ïa ka guild. Guild war pyni mo. Pyni dus mo. Nuksa, pyni nuksa ita guild kiba lah ban change mo, pyni guild, ïa nam kane. Kane ka Sat Yu guild mo. Ka Sat Yu guild pyni, ïa nam. Pyni. Sat Yu peit. Ngan pyni phi nangne. Peit ïa nam tu ka guild. Ki lah ban bud ka profile lade namar balei ki don ha ka region guild mo. Ki dei ka region guild peit. Region number 2 te la. Ïa nam. Ha baroh shi India jong ngi number 2 kane guild. Ta ka daw ki lah ban bud ka tu dur. Ïa te jong tu guild. Da phi long kumtu em, te mut phi lah ban change ka dur jong jong guild ïa nam. Ïa em. Kane ka nuksa mo. Nangta ki dang don kata kata, ym dei tang kine, peit kine ruh. Peit kine ruh. Kine number 11. Ha ka region. Peit kine ruh i, ki bud da ka guild aïu. Feature i la i. Ïa ka guild em, phi lah ban change kumto tang da phi poi region. Haduh number 15. Tang da poi haduh number 15 dos mo. Ïa sngewthuh. Ïa u real world ki shu at te dos. Ym dei te ba phi ïa join password le. U real world u shu at te dos. Ngan kick noh te ba shu at. Ha? Nga tip mano ba at ruh. Une te ba at. Ngan kick noh ne ruh. U dei une te ba at. Phi mut dei mano ba at. U dei une member guild phi nga tip kata. At sala la. Dei re bro, ka mut ïu. Ka mut ïu ym dei re. Ka dei dos. Ka dei dos. Haduh number 15 kane ba phi lah ban ïoh. Tang kiba poi haduh number 15 mo. Tang ba poi haduh number 15. Long ïa kane em, da phi la kut ïa kane bnai phin ïoh shi junom mo. Ïa sngap. Sngap, let's say kan dei ar bnai dei, kane ka Gilwar dei, let's say kan dei ar bnai kata ka Gilwar. Te phi hap ban pynneh beit katu number 1 haduh number 15, tang haduh ar bnai la kut katu em, shi junom phi lah change katu ka dur. Katba phi mon phi lah ban change beit katu ka dur. Kata ka news mo. Kata, sngap. Te peit jong ngi don ha number katno. Ngim ju lehkai hi re leh ngi lehkai teng teng. Tang mynshuwa ngi lehkai ha Meghalaya number 28. Tang mynshuwa khyndiat dei. Ha kine ki por ba dep bnai 2025 bnai 10. Tang ha u 2025 bnai 10 ngi lehkai Gilwar, ngi ba poi number Meghalaya 28. Tang mynta hi, mynta khlem lehkai shuh re. Hi, ngi shu lehkai kai tok tok. Okay, let's go guys. Ngin peit game lei ni sim ta. Ba nang tek singa, katno hajar peit. Ïa kaei peit. Okay, let's go guys. Ngin peit kine serious mynta da sma. Mano ba shait bam ek mut. Tama. Parang khynnah lei bam baroh hi leh. Mano bam bam leh. Phi, ngi baroh. Ngi baroh, por ba leit klas nursery KG nga thrang ïa bam ek mut baroh leh. Tama. Mano phi bam ek mut na leh. Mano bam bam leh parang khynnah leh. Don nongñiat sma leh. Let's say ki khun high level mynta te hooid leh. Ngi dei ki khun kita ki tang leit nong on school ruh ym don nong on school leh. Oh, don leh sani. Oh, don leh. Okay, nice one. Okay. Nursery KG leh bam baroh hi leh. Salah leh. Okay, nice. Okay. Okay, jero bam na leh. Kat ma. Na kynkai leh, don bam jar ruh nga try. Na kynkai ruh don bam jar ba bit sini mo. Don don bam jar leh mo. Ka dei zero zero. Mano ba ong phi la. Okay, nice one by one, phi kim ni sun by one, la man sia dei. Boss, dep nangne te ai no map he. Dep ne map he no. Ba? Ap mo kano bajim ta. Chal la ke map he. Kano bajim la ke map he la. Ka map he kam da jynjar le ro ta le ka push tang ro mo. Ngi la ap la ke map he push tang 11 baje ro. Ka best 11 hi kam ba ju la ke barabor mo. Okay, nice ro so. Dang kloi pat das la ke map he ro. Okay. 6 years ba don parrot tang la jar mano ba don ai na ai na. Kum kata te dus te la ban don. Tang bam don skin er don parrot tare. Don bor ai tu isu das mo 11 baje map he. Nga pat la samthiah, phi la samthiah, salah. How come? How come this? How come? Jingshisha ngi ki redeem code ngi ai beit kham slem de khyndiat. Dai kloi ruh ngi sngew kumba ka long kumba waste of time namar kiba la ka guild test mo. Dera. Mi la dus guild test dei. Ada 1:2 le phi la. Mi la le 1:3 le. Phi pan pan 1:3 slem mi la her le. Ale kai bro dam, don git ngan par nong tas mo. I know first first say boss mene yo re tang si game bro. Oh. Kwah lang first first. Ïa kwah first first kano ba kwah kata. Okay, nice so. Bot tika. Tuma ka bot. Ka bot. Long kumba ai san round. Rematch long kumba ai san round. Ai san round. Ini bahai la ai san round na. La shim mat. Okay, nice so. Oh, wow, wow, wow. Ai nga 1:3 da sama. U hap exit lei ong rematch. Ai nga long kumno san round. Ni bahai dei tu khun rai star round shwa le. Khun rai star round da la kala da khun ne yu lem da le. La kala khun tung tung sahur le imat le. Den men oi khun rai star bhai. Hap idit dei khun rai star le. U khun rai star da la kala khun tung khun tung tung sahur ne le. Sala shano gim ding phi la ja le. Khun bisa le ne bhai. Das mo. Ne dei khun rai star le. Ntip smo. Rai star. Rai star. Nem dei ne la klet bang ana. Tin men la. A shu ben na. Shu ben hana la. Eh, dei nem dei ne la. Nga sa hap exit dei u tung, dei u MX Rai Star em. Okay, nice. Okay, okay. Are bhai, come on, come on, bhai, come on, say bhai, gameplay, come on. Come on. Boss perung kilenga boss, udah udah tas ma. Okay, nice. Okay. Okay, nice so. Yo re na dum nem tas mo. To wan to te u khun rai star to lo pan ka rematch 1 vs biang sa isen mo hana le. Pe kai dus mo. Pe kai mo i player mo. Kini ki player na dus ang sim tu le. Hoi phi tang bang la bot. Sala le mo na bang ban bot le. Ka bot le. To wan to wan wan mynta. Wan ne. Wan ne ngin peit kai ong ai san round dei. Ki dei ki ju i player ba film ne. Ki ju i player. Wan okay. Let's go guys. Are you ready? Ban peit kata gameplay. U khun Raistar ba Raistar. Ai shwa da password boss. Hoi. Ngi la ai password na dum ne, password shi password. Te teng teng hap la kini ba thied slot ruh mo. Khnang mynne ïoh redeem ruh. Te nam. Dei dum dei na. Dei dum dei na. That's la le. Wan u khun Raistar. Oh, Raistar Nubra la ai da phrang da la. Une dei Raistar ne dei phrang na le ne. Sala. Sala. Let's go guys. Are you ready? Peit ka patlun ne bai phong patlun jat ïa ka patlun. Kato ka dei patlun mus. Oh, tu na patlun na. Ah, boss, bhai khun Raistar tama. Mo. Mo, mo, bhai khun Raistar. Ah, boss, nga te la tip sure. Jingsha ne bhai pro ham ja mo. U la kai wan isur u la ne bhai mynshwa. Mynta la hiar la gameplay la. Hoi kein mynshwa dang don gil ngam. U la kai wan isur u la te la stream la. Tang une ïa na ita ki player ba la kai fair mynshwa kiba la wan isur. Teng teng um dei ba la man ka por, teng teng eh. La man ka por te. Tang une marwei tang ba mynta pat dei la hiar shibun gameplay la. Okay, nice so. Aspek ïa nga, Khasi Mafia Gaming tama. Ah, boss, ai sa shisien ïa nga. Oh, mynta sa mo. Ka mut ïa kata la. Hat sala la. Phi la jop lypa la. Okay, nice so. Phi la ïarung lypa gil la phi la. Ah, boss, ai sa shisien ïa nga. Ta sa mo. Ai sa text ai Dap Gaming, sa ai nga number phone jong phi mo. Sa ai nga number phone jong phi ha Instagram mo. Ïa sa nam. Okay, nice so. Aban mani bai kumon semua bai kumon se bai gameplay kumon. Ai nga le boss. Okay, ngim tip ïoh lashai pat ïoh kylla Y444. Sala lai ro bai tata. Tata lai ro bai. Ah, dep tu shu at sendon ïa nga le. Eh, Dap Gaming, tama sa kynmaw pyndap glory ruh mo. Glory ruh ka maximum, ka minimum glory jong ka gil jong ngi ka dei beit 1000 mo. 1000 beit. Ka minimum kata. Ka minimum ya. Lehse ngi lah ban kyntu ka next week ka 1500 ne 2000 glory mo. Namar level 7 gil. Haba ïa kham khlaiñ glory. Okay, nice so. Okay, ai nem ïa nga bad Boyka PS4. Hok sa ai Nubra. Sa ai post teng. Oh em le, sa ai post, post gil. Ki le training shwa ong ki. Le training shwa le, ai kin le kai shwa ki ba na stream. PC sa lai don sa da long ai ka mon kin. Nga sa ai post ong ki la bud ka por. Okay, nice so. Okay. Okay. Bhai, la shu comeback ne bhai mynta la. Da la ne bhai te, pisa ka khun 1v1, 2v1 ne bhai la. Ko le kai 1v3 das mo, pe jo ngan ai support kat tamo. Da la ne bhai te pisa ka khun 1 ne bhai das mo. Eh, banang. Banang Boyka, da la ne bhai pisa ka khun 1v2 ne bhai la. Sala la. Nga la ai boss, 2000 glory. Man kata ïoh, oh, pas ma. Nga la dei 10,000 glory nga la la. La ka tang pra gil te la. La ka shi game shi game ruh 300 glory shi game shi game da. Okay, nice to. Okay, come on, bhai, come on, come on. La shu mat ne bhai mynta, come on. Okay, nice. To, to, satar ne bhai to zei. Satar le ne bhai na. Okay, nice. Nga 3000 boss, tang 3000, nga 10,000 le ne glory ba dep le. Une taïew ba dep nga 10,000 glory le. Kumno mynta le, PC dang rit palat le. Uff. Dang jaitu la ka game tata. Dang jaitu tata. Okay, nice to. Okay. Nga une taïew ba dep 10,000 glory te la. Ha ki lade kata. Okay, nice. Okay, la mane bai kumon, bai kumon. Phrang bai kumon, sei gameplay kumon. Okay, nice. Are. Are, la ïap zone la. Temo, jaka ban jop ïap da ka zone le bhai la. Jaka ban jop ïap da ka zone la. Ah, phi ong tang 1500. Glory mynta smo. Tang hap ai kham bun bun. Mo smo. Pale kai da BR se bro da. BR ngi sa ai shibit. Shibit 11 baje bit thik mo. Ka redeem code terus ngin ai. Ngin ai BR redeem code ha ka 11 baje bit thik mo. Sunam. Bro, password room, password room mo sa ithuh dap kane. Be ready guys. Okay, hello Xerox Gaming bhai, kumno phi long? U Xerox Gaming i la duna glory dei. O dang biang glory ne ba la dep 1000 dap glory dei. To biang. Nice, so phrang bai kumon, sumon bai kumon. Phrang bai, la pynmar zei. La pynmar zei. Tang kitu kiba ïa ai beit MX kumba ngi, te tang kitu tharai ki lah ban long kham long permanent na ka guild. Hynrei kitu ba ai MX, ïa pher noh ba ngi em te MX em. Kitu ki lah kheiñ ïa pher mo. Da phi ai MX bad shim da u kyrteng ba nga ai ma nga. Te ka dang kynthup lang ha ki jong ngi. Da ai tu TMX ba phi ïa shna hi katba mon. Kitu kin dei leh ma ki lei tu la. Okay, nice to. Okay, 50 rupiah, 50 rupiah, 50 rupiah. Dang biang, dang biang, dang biang ni, nice to. Are bhai sahab, le bhai le. Le bhai le. Lada hi, ta u khun. Lada ita u khun da ita phrang sngi. Phrang sngi. Lada lo semua. Ta ba la bad da bhai da la. Ba la bad tingkat kenal lam ta la. Da phi leit peit ki video barim la kainu bhai am itynnad la. Boss, nga da ïoh name change kyrteng te ai noh kumba ai phi ïa sa ai ha okay to. Nice. Okay. Ei, nga don, ei, Banang. Banang don kano tu kana, don kano pisa game? Oh, Banang, don kano pisa game? Ba ngin ïa te tu dynamic noh la. Ïa te dynamic noh, ban ïoh kat shim kyrteng noh. Ngan ai biang YT mo. Ngan ai biang alas don bar YT, namar ki te biang ada YT, mynshuwa ruh. Ai biang tu YT mo dei re. Okay, mynta phim lah ban change tu YT jong nga mo. Um da re ba lah ban change tu YT, namar ba katu ka kyrteng YT em nga la ai ha ka account noob te la. Ai biang don bar YT em, mynta katu ka kyrteng la poi ha ka account noob te ruh, um lah re ban change tu kyrteng la. Um don ba lah la. Okay, nice. Amar jai. Ki dei ki limit, ki dak ruh, ki dak ruh ki dei ki limits. Te ka dei, um lah ruh ai tam lah ba ai duna ruh. Dep tu ai wan stream mo, tang shi game. Dep kane ngan ai password mo. Ïa snem, sa thoh password na sa nga. Nga te 3 lak. Te mo. 3 lak. La dei la. La dei la semua. La dar thar se wa dos balei. La bun ne kala le. Mana bun ne kala. La bun ni. Kana kisah semua te. Okay, thank you very much. Dul tike bhai, sino jauh tike la. Dei para ne dei trai ne la. Eh, boi ka. Oh, dul tike, dei trai ne dei para ne la. Dei, nga trai, dei trai la nga trai mo. Juan ne tu para se nga la. Dei trai nga trai. La jauh sino bidi tike la kita la. Dul tike, la ïoh lock ne. Ha? Hey. Dul tike la ïoh lock ne la. La ïoh don bukhun bakti ne la. Sa la jauh sino ne. Baru kita kam issue la. Sa la jauh baru kita ne. Tama. Ju issue la he ir la. Om bana pyrthei shu la. Shino don na. Adon khun don ksiw na. Bro, ai ngi mynta. Okay. Dep kane nga sa ai password semua be ready mo. Be ready guys, be ready. Ngan sa ai password dep kane. Sa shu ïa join phi se kat bai la. Tama ngan ai wan ïa stream mo. Kum kata ka guild test, namar ki bun kiba kwah la ka guild test, te ngan ai wan ïa stream mo. Okay, nice to. Come on, bhai, come on, say bhai, gameplay, come on. Dum dum, Daniel, tas mo. Okay, nice. Guild test nga ruh. Okay, lehkai, lehkai. Lehkai guild test. Open to all guild test. Namar baroh kiba kwah rung guild na ne kwah. Lehkai friendly kilam lehkai mo. Okay, nice to. Tama kine ki dei ki player kiba la top level kine. Kine ki lai ngut ki player ki la dei ki top level la. Phim lah problem mon history de. Kam dei ki ba suk mo boss people can make a dub without use. There Hans also right. Ngam suk le kam dei bata la. Tharai. Raistar ular rem tudum. Tadeo. Das mo. Jawad de 1:3 la. Ini sih di ba pro sudah la. Shi game 1:3 khublei 555. Tama. Ah, salah. Wan ne wan, wan ne wan, wan ne wan, wan, wan. Wan kata mo la. 555 ni shan dus mo. U shan la sen 500 super chat. Chalo ngin ai special u shan la. La shu mat la. 500 super chat bhai sahab, big fan, big fan. Sien nyngkong la i 500 super chat la sien nga le, le bhai le. Le bhai le. Shi game 1v3 khublei 500 super chat shan. Le bhai le. Le bhai le wan. La wan u shan. Un ïa khun ïa kata ka 1v3 la ka friendly ni bhai la itu hi. Wan shan to, wan shan bhai. Shu don shan. 40 tyngka hoi. 500 tyngka le ire. Hat sala 500 le pynïaid tu le. Nang pule ne imat pisi le 500 le. Da pule ba dos, pule ba 500 tyngka peit. Sa u vi peit lo don le. 500 tyngka peit ba sa le. Wa le katu katu le thoh 500 tyngka le. Hat sala le. Hat sala le. Nga tharai phi thu e shan. U dei YouTuber shan ruh ma. Tama um ju stream shu le mynta le. Te blei shi lo ja le. At sala, come on bhai, come on. 500 le bhai, hoi kein, 500 le. Le bhai le, la wan u 500 jong ngi, come on. U 500 jong ngi la wan. Le bhai le. Le bhai le, u 500 la wan. 500, 500, u ba sen 500. Phong ayu ai pa siam tang ba hum. Hoi to, ngan sa ai da kane mo dos mo. Le kun hon ni bhai la pan mi direct dos. La pan mi direct. Nang kata da YouTuber em. Um long le ban le arsap ha ki YouTuber na. Okay, ai six round boss. Oh, la start le lai san round le. To le le. San ding ka le bhai. Das mo. Ya sala le. Let's go guys, man bang phi game le ni shan wali suman bhai. U shan bhai man town thar easy game le ka 1 3. Ai bat nga, bat kitu ngan pyrshang, okay. La dom shan hoi, la dom gain le, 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 le bhai le. Le beta. Ye le bhai, mo dos mo. Le bhai le. Okay. Respect lei boss ngi ba bun ki shan ngi ngam tas mo. Okay, nice, let's go bhai, bun bhai kman, shan bhai kman, sikim bhai kman. Shan bhai kman. Kslai re. Jaj ba la ïoh double redeem ne. O la ïoh double super chat ne. Ai no artylli redeem ne usia le. Chal. Kawei redeem ma ka 200 like, kawei redeem ma ka 150 like dei. Sa 200 like ruh kan dei sa kawei redeem mo, snem. Kawei ka redeem ngin sa lehkai ka 11 baje. Kawei ka redeem ngin sa lehkai hadep sa kawei ka redeem. Mo. Te lehse ka 200 like ngin sa ai sa kawei redeem mo, snem. Artylli redeem ngan ai mo. Te bali kham bun siak ne mo. Din ne na. Ka best on time psia ruh. Oh, bhai, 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 bhai. Le bhai le. Le bhai le. La shu mat le bhai, come on. Te ka dos dei. Kawei ka redeem ka don 11 baje, kawei pat hadien hadep kata kawei mo. Lada ka poi 200 like kan. Lada ka poi 200 like kan, kata kawei ruh. Let's go guys man. Let's go. Khlem don pisa te shabai. Nga sa ai boss dos ayu ai. Ski ski mo karbai la mo. Oh bhai ngi te ler ha le. Das mo. Ler is mo. Ler, ler dos. Apsi la comeback shan bit le. Apsi dos. Ruko na bhai, ba comeback ruh shan ba dos mo. Ruko khyndiat. La comeback ne bhai shi bit dos te la ma mo. Din ne na. Okay, nice, oh. Okay. Come on, shan bhai, come on, si bhai gameplay, come on. Arre, nice. Okay, nice, oh. Khatam. Bhai sahab. La shu mat ing si language la. Na te bi te, kini language nam kini ba pro ba dos mo. Kini ki language nam kini ba pro ba le. Tip dai 3 vs 3 rupiah la ne mela ne la. Pro te hala ski comeback. Boss, na ai redeem pen le so ba. Ba. Kata ba ïa phi ïa super chat shim phi. Ba phi la kana ruh mane, ba phi la pynlehkai ngi. Em da ngam leh ruh kumta ki dom ïa nga la. Mo dos mo. Okay, nice dosto. La pynman bhai kman, bhai kman. La pynman kman, mano boss, ba la u bhai kane shan ne boss. Ta ta btip la, pat ju lehkai re la. Kata te ka btip re kata, pat ju lehkai re. Ïa dep lehkai ne, la klet ne. Okay, nice. Shan bhai kman, shan bhai kman. Okay. Na te dom re, oh, khublei shibun dom re mo. Na ki dom la. Oh, bhai, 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 la shu mat. Status mo, status. La samthiah le bhai, kat ban ai phi te bhai, tas mo. Samthiah le 11 baje le. Thiah shuwa sa khi 11 baje buh alarm khi. Don bor phi maram ha no phi en. Lehse la ban de la nei maram ha sor ri kane yo. Nei maram ha sor kharai. Nei ha no pho yang. Maram bohe yang kan wa de khnyak khnyak. Hello boss, hello phi Khasi bhai, kumno phi long? Ai lang se boss ngi ruh hoi. Hey bhai, 1 vs 3 giltas dos mo. Dom re boss, we have to respect of our favorite streamer. Okay, khublei shibun mo. Samthiah te thiah noh kito. Das mo. Ngi kwah ban leh kai ki bad tu player phi. Oh, das mo bad no. Mano tu player jong nga? Okay, nice. So, phi dei shnong lano boss, nga dei la Shillong. At sala le. Kini si ki la ne do kan nem, da ki kwah rung ki lem nga la at kini si la. Tuma. La ba. Ngan ai password sha shi game le. Ngan ai password sha shi game le. Ngan send biang ne sa 100. Tuma sha le. PCM, phi leh phi me leh kumta. Ïa. Tuma, une zero squad le ke ban shan le. Ngan ai sha password shi game le ta te le. Ngan sa phi leh ka ïa zero squad shan mo. Ngan ai password shi game mo. Ïa snem. Ngan ai password sha shi game, nangta sa phi leh kai mo. Bong. Chara shi bidar ka shan ni bhai le le. Kumno ting le shan le. Jing pro shan ting ni bhai do zei. Zero kat jing pro shan ting semua shan le. Le bhai le. Shan tu shan, don don shan stream le. Ai shan bhai, peit Xerox la challenge phi dos mo. U Xerox la challenge phi sha ka 1 vs 1 le. Da ka suda lagi tu si lagi hot kan. Peit just peit. Peit. Peit dus peit, lama dus dei, lama dei. Peit dus, ani la ler dei. Ei Shan bhai, u Xerax u challenge ïa phi dus mo, 1 is 1 mo. Te mar shen dep kane phin ïa khun ïa kata ka 1 is 1 mo. Te mynta ngan ai sha pisa da stream. Ba kin join kiba da stream mo. Chol, ai noh da kane ka 4 vs 4 shi game mo. 4 vs 4 shi game mo. Shi game. Bad uba ïoh 10 kill sa 8 kill mo. Uba ïoh 10 kill sa 8 kill, chol. Ai da kane ka 4 vs 4 shi game. Nangta ngin sa ai pat da jong Shan. Ei, night player dus, night player ngam shah mo. Uba ïoh 10 kill ha kane ka 4 vs 4 ngin sa 8 kill kyrpang mata dus mo. Mar shen dep kata pat sa lehkai u Shan bad u Xerax. U Xerax la super khnang khnang mar khun mar Shan 1 vs 1 hana. Ong hana ba u Shan u bot palat hana le. Ong hana u Shan u bra hana le. To wan noh, wan noh, wan noh. Password dei 122 mo, 122 dei password. Wan noh kein ta. Password dei 122 mo, clear bha password. Uba ïoh 10 kill sa 8 kill nangne dus mo. Na kine ki saw ngut ki player, na kine ki phra ngut kiba ïoh 10 kill sa 8 kill mo. Uno uno uba ïoh 10 kill ngin sa 8 kill uta dus mo, na kine mo. 4 vs 4. Let's go. Bro, face reveal no? Yes, ngin sa face reveal ynda la poi 10,000 follower ha Instagram da poi. Da kam poi te ngin sa ïa peit pat de pyrtalang ruh mo. Da ka poi em dus em, da ka poi mynta bnai nga la face reveal ïa phi la shem bnai. Lada ka poi mynta bnai nga la face reveal la shem bnai, da poi utai bnai la face reveal utai bnai. Tang ba kam lah re ban poi namar balei ki bun ki unfollow da ka dang. Lehse ka don kata ka mynsiem bishni mo. Don bor leh follower leh unfollow no leh. Tang ba kiba don kata ka mynsiem nga ruh ngam leh re. Nga ruh nga kwah tang kito kiba neh ki lah ban leh neh shi junom bad nga mo. Lehse hadien abud ruh la long kumno ngin ïa kynduh ïa ki. Lehse nga lah ban ïarap ïa ki ha ki line social media kine kine. Nga da la kham heh em dus em. Te lehse nga da hadien abud mo share mo. Lada nga kham heh em nga lah ban ïarap tu kine kine ha ki line gaming mo. Katba ïa lah mo dei ra. Okay, nice, oh, okay. Ai lad 8 kill ïa nga. At la 8 kill ïa nga. Kan bra la. Kano ka rank la, boss, nga te full support ïa phi, boss. Khublei jingmane bhai, skudu bhai. Let's go, guys, one by command, come on. Nubra sana kano ka BR rank ïa phi la. Kill na la, kama kill te sere la. That's all la. Nga te full support ïa boss. Okay, khublei jingmane mo. Thank you very much. Come on, bhai, come on, say bhai, come on. Okay, nice. Number 7, ai shi ko da ka jai. Mano bara mai 10 kill, come on. Okay, nice. Peit sedus. Peit, ini si lain ngut. La ïa rew la pernah. La ïa rew si na. Kira ja. Tas mo. Kine mending ai 1 vs 3 si ïa. Ïa la shi le kine jingpro kine si ïa la. Tang u dap marwei le mane lah ban sei du lai round le ini si lai ngut le. Tang u dap gaming marwei dus mo. Uba lah ban sei du lai round le. Dei mane. Tang u dap marwei ba lah ban sei lai round mane le kine si le. Kiwei khlem lah le du kata ta le. Tang uwei ba lah ban sei lai round mane le. Tang uwei sha dus mo. U dap gaming ba lah ban mane. Tang uwei le. Uba lah ban sei du lai round ïa kine si. 2 vs 4. Temo. Sa. La, ïa rew. Malik kumno phi long nga khlaiñ. Sa la long. To paralok redeem pa mo, redeem la don artylli mynta la. Kawei mar ha 11 baje, kawei ynda la poi pat 20 laid mo. Kawei ka 11 baje, kawei ka redeem code, kawei pat ynda la poi ka 20 laid mo. Let's go guys, let's go. Lebeta. Masim slem bo so ken dus. La klet sengah le mano mano na. La bong Zenex. La bong is Zenex dus nga khlem kynmaw ban peit la. Hey. La kong is Zenex ne, nga shu bakla ma nga ne. Purban ïa Zenex zei. Mane te dei lypa na kill dus mo. Khur ki nar mynta ne. Hoi. Nga te boss ngam ju kylla ngan sa bud beit ïa boss. Okay, khublei bun. Okay, nice so, Zenex bhai. Oh, da ka zei. Sa Zenex le, sa tar Zenex le. Nice so. Okay. Bhai, come on, come on, Zenex bhai, come on, say gameplay, come on. Okay, nice. Welcome back to my stream. Welcome back, brother. Okay, nice. Oh, wow, wow, bhai, oh, bhai, yo, bhai, yo, bhai sahab. Lebeta, la shu mat. La shu mat, guys. La shu mat, guys. Satar zei, satar ring si dei. Hello boss, welcome back to my stream, welcome back dos. Pynma ring si mo. Dei ne na. Ei, Shan, ja Shan, Shan na. Shan ja Shan. Shan ma, kidhar mar gaya la. Ba Islam boss, oh, Islam ni kidhar. Donbor, dep kane ne kumno em, la dep kane u la kai Xerox mo, u Xerox bad u Shan. U Xerox lei u la pan ban ïakhun bad u Shan, la dep kane la. Te ka daw nga la ai password khnang ïa kine 90 sur, kiba ïoh 10 kills rung kill. Nga la ai special, namar ba u Xerox lei u la challenge direct ïa u Shan 1v1 hana la. ले भाई ले। अगर जब कश्मीर ला ये क्या हुआ? Shan la thiah, la rem. Em le, la thiah hana ne. Balei thiah na la ne. Ban thiah te le nga i le, imat thiah na la le, ba slap mynta la shi biang le. Sala la thiah na le. नहीं भाई साहब, okay, nice. Shan don na. Oi, Shan bhai. Shan jan na. U don ne stream le, tang shi thiah le. Xerox la thiah, thiah da ka dor. Next round. Let's go, guys. Come on, bhai, come on, bhai, come on. Amar jai. Lal ma dei. Yo, yo. Na na la la mi bhai la, ma la nok le. Oi, Shan, kata kotar bang bet na. Ithuh beit Shan la. Khlaiñ mahal kum dih la dei. Te ka daw thiah na la la. Da kumno kumno hangtai PB la i kop la. Tu ki na la baheh baheh na sha thymmai mynta em. Hangto la nga try la. La dei hangto la. Jaka don kitu ki riew demat kumno. Ha kitu ki bynta ba don Shan tharai la. Shan nga ithuh hi, ha kitu ki bynta hi don Shan la. Te phi lei ba Shan phi sa ithuh beit, don meng tu hi. Let's go, guys, come on, bhai, come on. Shan, Shan don. Oh, Shan bhai. ले बेटा। Boss, Ricky, come on. Ngam nang kill. Pergi kai sia la, pergi kai mo. Full dim. Half slap tet, pynïaid da ka doh. Doh beit jai le bhai le. Sa banang bre don shi banang bre mynta. Oh, banang bre shi le, banang le mynshuwa ha duyong le mynshuwa le, banang le. Nga la kynmaw. U shim le tu ki ranga duyong em. Uff. Hangtu beit le. Hangtu beit le shim shim le. Nga la kynmaw le. Ngam tip shu mynta ha ei le. Are bhai sahab, te ka daw ong mynshuwa malit duyong le banang le. Mar dei shai le mynshuwa le. Mo ba mo, mynta te ngam tip shu. Ah, boss, kwah i dur khmat jong phi nga te, okay, sa phi dis mo. La shi ma da zei, tu is tu da zei. Ar la aram nong, launching slam boss, oh, slam i khyndiat, la shi kynta 27 minit sim mo. Okay, let's go, guys, mon, san kill, san kill, le bhai le. La shi ma. Rki na na. Ka malik duyong la. Good morning, Shan. Dang shu khih thiah ne? Hooid. Good afternoon ne? Oh, em ne. Good night ne? Good night ne, Shan. Ah, le bhai, tum dum tane. La shi ma da zei, la mai ni si dei. Malik duyong hana. Hei, tum haba da dei te le. Pisa shi khoh le nga i le. Tuisin dang shu, mo, dang shu pyni nga le, pyni nga dang rung pisa bank le. Shi khoh le, te mo. Tip shi khoh de kano. Shi khoh de kano, phi tip. Kano paralok shi khoh tharai. Kano tharai, ngam tip le nga le, ngam bad ju i te le pisa shi khoh le. Nga dang i sini ko banang te le. Da khein nang shi e ban khein ban bad ju i ha real life le. Dang i ta ka dur te le. Ada shi khi, bro, morning, morning. Okay, nice, so. Are! La shu dagaid, la shu dagaid. Nice, oh. Khatam. Shi tynga na la. Dasen biang ïoh ne, em ïoh shu. Lehkai, em le, phi mut lehkai kano sien le, ei. Happy Dead bhai, phi mut lehkai sien le. Phim lah ar le ban free le. Ah, nga ba tip boss. 99999. Oh, le bhai le. Le bhai le. Le bhai le. Mano ba ong phi 999 le. Ko 500 suda le. Hot sala le. 99999 na le. Ko 500 suda le. Ym ju don le 999 ko 500 suda le. Okay, nice, oh. One is three mlar le, Happy Dead bhai. Sa shu challenge special no no shibit ki 1v1. Phi da kwah em shu challenge special kitu ki 1v1 le. Sala le. Oh, tate la poi pali 1v1 te la ïa smite 1v1 te tate. Mo. La sdang jong Shan te le 1v1 le. Jong Shan Xerox te. Okay, let's go, guys. One by one, one by one. Ah, bye boss, thiah noh shwa mo. Tang ba wan. Eh, like, khublei shibun me ban bai like phi mo. Thank you very much, dos. Okay, nice, oh. Al mai ni gamers, gamers, one by one. Yo bro, ni srawar, khublei shibun. Ai, beit kum nga 500 donkam pan jingbit re. Tama. 500 ra ka dak le. 500 khlem sign ïa Modi le. Modi, oh, khlem sign ka RBI le. Oh, em le. Eh, RBI dei. Hooid le. No, no, no. Hello boss, hello. Okay, nice, no? Ah, mai ni gamers, mai man, save gameplay, come on. Kini ki bra. Kini ki bot. Save gameplay, come on. Okay, nice, no? Are. Are, bhai sahab, nice. La shu dagaid, la shu dagaid, bang rap. Da peit boss, jylla tad kick la gil, taba. Tawali are da ïa Manwa, ha? Manwa ba kik phi na Gil bai kumta. Rishan Sim hai, bano ma kik na Gil na phi la. Balei phi duna Glory ne? Ma kam kik Gil re no no ma. Manwa phi ngam ju kik Gil re no no. Ki la phi duna Glory lehse ki kik kine Gil member ma. Are te ngam kik Gil re no no la. Ngam ju kwah re ban kik Gil. Mar ma nga i ba na sim ngam kik Gil nga ne. Ta ki duna Glory lehse ki la kik kine ki officer kiwei. Re kik Gil ngam kik Gil la. Okay, nice, oh. Ta phi duna te ki la tip hi ka kamram ni se ba ki la beng mo. Kata kawei mo. Phi la dep sngewthuh kata. Da phi khlem ithuh kan ïa ka daw kaei. Ai nga bai katba ai ai ki. Okay, nice, oh. Okay. Are. Lang nga Gil nga ruh boss. Okay, nga sa Gil gas mo. Nga sa Gil gas mo. Okay, nice. Okay. Ne phi ïa kaei ne. Da phi ïa ak lehse, da phi ïa ak da ka jingïa ar lehse ki la ma kik na Gil mo. Mar ba nga la ong nai reject re no no mo. Khamtam lei ïa kine ki officer Gil mo, nai reject re dos, phi reject na kaba join ïa dos te. Kaba hap phi nai accept lane, kumne kumtai dos mo. Kaba hap ba nai accept lane, da phim kwah ba lehkai lang para Gil em, ki phim sa kik beit mar ba phim ju lehkai sa para Gil la, katar kawei lehse mo. Da phi reject ïa ki member Gil, ki complain te phi la sa kik beit na Gil re. Wat ju reject la member ïa ki para Gil la dei la. Okay, nice. To. Are, sa pha, samthiah ba. Okay, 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 so nice, oh. Come on, come on, save gameplay, come on. Come on, dude. Okay, nice. Okay. Ki ere phi boss, da ma Gil ap. Phi kyrteng no? Phi kyrteng no? Phi kyrteng no? Ïathuh sa nga. Rishan Sim, ïathuh nga kyrteng phi mo. Ba ngan tip ka nuksa. Ba ngan ki tip ka nuksa phi kyrteng no game. Da ki don katto katne, ki don ba nga add da ka second account ruh na Gil, ba ki reject ïa nga mo. Kita ar kiwei lehse. Ki lah ban dei kita ruh. Te ïathuh nga phi kyrteng no game. Da dei tu te lah, ki nai ïa phi sa ba ngi ha ki Gil officer wei. Nga pynpaw re kyrteng. Nga pynpaw re kyrteng. Nga dang i ba dang mynnin ar sngi nga sngew dang don nga sngew Gil la. Mar ba nga don sa kawei ka account jong nga ha ka Gil, ngam ïathuh kyrteng re mano. Hynrei ba man ba nga join shah reject em, te kitu bar shah reject, reject, da phi reject sa kitu kiwei. Ki wan complain, la shah kick de na Gil la. Kata ruh lah ban dei mo banang mo. Tang jong banang iba ïathuh kata ka second account jong nga. Nai ïathuh wat ngi banang. Ka long kum nga nuksa ba ngan pet sa kine Gil member la. Namar ki leh ak ha la. Kata ngi sha mo, ne ba ki ak officer ei ki ak pare ki Gil member hi kata. Kata ka lah ban dei mo. Ana ba ïathuh re. Kiba tip dei jong ba ka jong banang ïa. Nai ïathuh briew ruh pat dei, ka long ba test namta kiba don na Gil ba. Da phi ïa leh shutia shutia, da phi ïa mo, da phi ïa leh ar saw palat member Gil em, shah kick beit na Gil da. Okay, nice. Okay. Are. Sorry, boss. Okay, mlien. Artist tang ba. Nice. Nice. Okay, nice. Mlien, mlien, mlien. Artist tang, mynta nga ai san, boss. Artist. Mano to artist la? Mano to artist la? Mano to artist? Mano ta? Artist ïa uta la. Um ju don leh kumta ha Gil leh. Artist. Te mo. Artist ïa uta. Don sa kumta artist ha Gil leh. Nga ai artist phi. Eh, paralok. Eh, banang, don sa kumta artist ha Gil. Don sa. Don sa to artist ha Gil leh. Ngam bat ju ïa ta mo. Shisha. Artist. Tip la ha group WhatsApp nang don na. Phi don nang don ha group WhatsApp, eh? Ei, phi don nang don ha group WhatsApp. Ïa don nang don ha group WhatsApp, bro. Don. Tip. Om ïa ha Gil. Ngai i. Te mo. Ka shan lei, te leh ka i, ka shan lei. Dam don kamar i, le shan lei. Sara lei. U Hakai te nga try shah kick namar ba. Hooid, u Hakai te u shah kick namar u reject nga mo. Nga kynmaw u Hakai mynta. U Hakai u ong ba pha lehkai dos ne kumno ne u Hakai mynta u ong. Dei ne Hakai. Dei em. Phi ong ba phi pha lehkai paralok em. Dei ba phi reject por ba nga at ma nga. Hooid, nga kynmaw u Hakai te nga kick hi ma nga la. Namar ba reject por ba at nga. Okay, nice. You reject te I kick la. Villa shu kick phi ta ba. Re tas mo. Wana shan ne shan ta. Hai don shan la. Dere ma nga boss. Dere ma phi ba lehkai, lehkai mano pat. Por ma nga kick ha kai tang kynmaw dei ba reject, reject bad ma nga leh. Ym dei ba reject ai sien, ar sien, lai sien, la bun sien reject nga. Man ba nga shu reject bad leh nga shu sat leh kick sdang na guild leh. Myntoi te leh mo, phi don ha guild phim wan dei at te myntoi leh. Are, Xerox mo ne leh. Ei Xerox, kane mo ta Max Xerox te mo. Kane mo kata ka Max Xerox leh. La wai leh, ai kum ma ngi se leh Max leh. Ai kumne te du se sha khlaw leh. Kane te ka Xerox sha khlaw leh kane leh. Kane ka MX khlaw leh kane leh. Kane ka MX khlaw kane, kane ka Xerox kane leh. MX khlaw leh kane leh. Kam dei leh MX guild jong ngi leh, te mo. Ym lah re shan mai, ym lah re, shan bak sha ka game sa ong thymmai. Em, ha ka group WhatsApp ngi ïa tang kiba don ha guild mo. Tang kiba don ha group WhatsApp, tang kiba don ha guild ngi ïa tang group WhatsApp mo. Ngi don kumba 28 ngut ïa ha guild, ha group WhatsApp tam dong. Sala, u Xerox mo ne leh. Ei bhai sahab, aisa to nahi hota hai bhai. Are bhai sahab. How come le? How come le? Hey, Xerox bhai, aisa to nahi hota hai MX bhai. Um dei le tu MX le. Le tu te dost te. La dei shabar byrthei le tu. Let's go, guys, come on, bhai, come on. U Shan mynta u ïakhun bad u Xerox bhai mynta, come on, come on, let's go. U Shan bad u Xerox ine khun ka 1 vs 1. Di dawai boss, pha ban sepujar benang. Tasma. Let's go, guys, la rim ta. Boss, add nga ruh ha WhatsApp. Okay, sa send nga ha Instagram WhatsApp number phi mo. Kine ki guild member sa send nga ki number jong phi ha WhatsApp mo. Tapi phim send number le da shah kick na guild game benar te la. Kiba don ha WhatsApp group em kim shu shah kick na guild. Ngam try kin shah kick na guild tang kiba mih hi. Okay, nice. Okay, la mar dei ni sdei boss, balei phi duna ban on stream mynta. Mynta ban on stream duna. Namar ba kine ki sngi bun briew ha ïing la. Ta ka daw, come on re. Kine ki sngi ba ka on stream em, kine ba bun briew ha ïing mo. Let's go, come on, come on. U Xerox bad u Shan mynta kine khun ka 1 vs 1. Dep kane te sngi 2 vs 4. Okay. Ka rim la jan dei. Upset bro, let's go. La ida sentu ni se nga ong la du mobile tu ngam ïoh on game. Ka guild tu un tip ei ban dei phi tu kali kali. Oh, das mo. Okay, te wan mia guild te. Wan mia guild te ha kai ta te. Da dei kumta te da long ma ar guild biang mo. Okay, nice song. Okay. Blau bha le masin phi te. Te kine sngi nga bun briew ha ïing. Long bun kam tu te. Kane bun don sim bun briew ha ïing. Ya, come on re, re mynta sa liang mo. Thank you boss, welcome back. Okay, nice. Te ha kai sa text na Instagram ha kai mo. Sa text na Insta, ni sa add guild ïa phi. Sa send number ïa phi nga, sa add group WhatsApp, nga sa add group, nga sa add guild bad. Asa isi na guild phi, Rishan, kano, di mano Rishan bad. Sa text na Instagram ini semo, bad sa kick na guild ba ngan tip. Tang ba phi da ïaleh biang kumba leh mynrim te la shah kick biang tra. Okay, nice song. Okay. Okay, nice. Ooh, hana la, kata mo. Balei la. Hap khan mo glory mo, glory mo mo sejar poi bila. Okay, nice. Okay. Come on, bhai, come on, Xerox bad Shan, come on, come on. Ka 1 vs 1, bhai, mano ban la. La ïa rau le, bhai, le. U Shan la sa ka shi round le, bhai, ta le. Le beta. Ai da lol de Shan khyndiat, ni de Shan bhai te le. O Shan bhai, ai da lol khyndiat le, mo mo din din na. Lol dikha na bhai, lol dikha na. Are bhai, lol dikha na bhai. Lol dikha na, lol dikha na thoda sa bhai. Lol dikha thoda sa, sala ka sei man man ka movement la. Shijat glory te da le training ruh la dap khatam mo. Ïoh ne mo ni swan un boika, ngan send super chat. Khatam mo. Na bishni than la boika. Boika mder ba pro ruh ta ta la. Sala kini si mo ni tor boika na la. Phi se bishni ba boika iman la. Sala. Rijan Deuzian. Ngan kynmaw shuh re, ym tah mo. Ngam kynmaw re. Ada ngam mo, ngan on ha game. Oh, okay. Nice, oh. Ha, boss. Jak jalang. Hantas mo. Okay, nice, oh. Alang boss, long, long, lim long. Come on. Oi, network bahai le, tu bahai le. Oh, Xerox ka network khatam le. Okay, nice. Pada boss, don ka problem kawei nga. Nga nang duh se mobile haduh mynta. Nga nang duh se. Kumno? Nga nang duh sa mobile haduh mynta. Te kumno pat, la ka game la kaei ne? Le beta, le. La mar ze, la mar isi dei. La mar isi mo. Atsa la la. Nice oh. Okay, nice. Mano suman kine gamer, suman gamer suman. Xerox bhai kya hua? Marshiro. Pade don problem kawei. Le beta hoi kin jaf mo. Saturday. Okay, nice. Okay, the Xerox bhai kumno suman. Xerox bad u Shan kumno, kumno pynlah. Okay, nice to. Okay. Bhai sahab. Kon bhai kumno, ne bhai te. अरे बेटा, ये क्या हो रहा है भाई साहब? ये क्या है भाई? अरे बाप रे बाप। Kaei kane la? Are bhai, tate leh kumno pynthied noh ngi ba pisa. Tama. Hey, okay, la long, la long, la long, la long, la long. Okay, next one, bhai kumno, lehkai bhai kumno. Oh, Xerox bhai, lehkai bha shuh. La wai shano global la poi la. Tama. Okay, nice. Okay. Tama, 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 lehkai ïa na, what is going on? Okay, nice. Okay. Okay. Da la pro sa khadi. Le beta, la pynma boika kumno. La pynphai boika da kyntien kaba khor khyndiat. Okay, nice. Okay. Are nice. Kon bhai kumno, Xerox bhai kumno. U Xerox bad u Shan, kumno pynlah ïa share kumno. Oh, la shu mat beit, la shu mat beit ïa share te. Te ka dei sei. Okay. La jan poi ka poi redeem noh dei sei. Tang 15 minit ngi la kai redeem noh. Kawei nangta sa kawei pyrshah ka 200 like noh. Okay, nice. Are bhai, kumno suman sei bhai gameplay kumno. Xerox bhai. Atsa la la. Atsa la la. Okay, nice. To. Okay. Are, nice. Tama. Shipang shipang ïa pli te YouTube la. Shipang shipang ka poi ka sha ka YouTube la, ka phone jong nga la. Sa sha la gil, ïa nga ngan phah bha. Ïa nga donkam te nai are mo. Namar the best nga te nang mo. Okay, nice one. NS Trump. NS Trump nga la shah la pynduh ID jong u, balei mynta. Okay, nice. Are bhai. Ar nga versus one kat kiba jop na kine, das mo. Atsa la la. Are. Tu bhai. Tama. Ai hata ka last le. Bhai, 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 bhai. Le bhai le. Biang nem boss. Biang nem ke, okay, te ka tar ka biang hi. Te ka dei. Te ka dei ïa share dei. Te ka dei ïa share mo. Satar sa la le. Atsa la mo. Em, ka jinglehkai room te, ka room te ngin text bai WhatsApp mo, sngewbha. Lada ngi lehkai room mano mano, em, ba kano no gil ngi text ha WhatsApp, namar ba ki player kiba kham biang ruh ki don ba, ki dei ba don ha WhatsApp hi, ki don kiba biang, kiba biang, kiba don ha WhatsApp, hynrei bunsien ngi dei khun gil mano mano ngi text WhatsApp bai. Ki don shabar ngim banar la. Kiba khlem don ha WhatsApp group em, ngim banar da, change gil bai kiwei kiwei. Ngi bna beit tang para gil beit. Tang ba don WhatsApp noh. Phi shu bun ban ai number te leh nga ban ai group WhatsApp ruh kiba don ha gil ngin. Hana la balei hap bhai kya hua. Okay, nice so. Kon bhai kumno, Xerox bhai kumno, sei gameplay kumno. Xerox bad u Shan. Okay, nice. To. Okay. To. Shan bhai kumno, sei bhai gameplay kumno. Easy game. Come on, one is one gameplay. Easy game kumno, kumno. Okay, nice. Are bhai. Gajab bhai sahab. Okay, nice. Are. Are bhai. Come on, Shan bhai, come on, lehkai bha, come on. La don ki nongkyrshan u Shan, lehkai bha ki ong Shan. Come on, Shan bhai, lehkai bha. Okay, nice. Oh, Shan bhai, lehkai bha. La ong kiba na pit stream, lehkai bha te la. Kumno lehkai bha la. Come on, leh bha noh. Okay. Oh, la leh bha mynta, la leh bha, la sngap ïa ka jingkren ka jong phi la. La sngap ïa ka jingkren ka jong phi. U Shan la leh bha da dei. La pynma da dei. La pynma, la pynma, la pynma leh bha ite. Nice ruh. Come on, shano phi kyrshan na Shan, ïa u Xerox ba dei. Ïa u Xerox shano khlem don nongkyrshan da. Bun ktien palat ne u Hakai te. Das mo. Bun ktien. Em le bun dak le. Bun dak le. Bun dak, bun dak. Ym dei bun ktien, bun dak. Bun dak do. Khlem kren de u Hakai shu text de. Wow, Shan, le bhai le. Lah ban wai Shan bhai kumon, Smun bhai kumon. Kaban, ïa Xerox shano kane, Shan Xerox bade, shano. Lehkai ba se nga dei fan phi. To. Fan phi no. Kat ba mo. Okay, nice, oh. Abun dak da la thied mobile la ni. Tas mo. Okay, nice, oh. Hello Donbor, hello Carlos bhai, kya hua? Welcome back, Yusuf Kumon bhai kumon. Shan bhai. Okay, nice. Okay. Are bhai. Are. Hey bhai, satar zei, satar Shan bhai dei. La shu met. She bui ka, sha khlaw. Bhai, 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 bhai. Le bhai le. Le bhai le. La shu met shano tu, shna da ka BR, shna BR 11 baje mo. 11 baje ngin sa shna BR mo, ngin sa ai redeem no. 11 baje ngin sa lehkai redeem no, be ready mo. Be ready. Ka redeem kawei kan dei ka body shot, kawei kan dei ka headshot mo. Ka snem. Ka redeem kan don ar tylli, kawei ka redeem kan dei ka headshot, kawei kan dei ka body shot mo. Kan ba bha kata. Ka redeem kawei kan dei ka headshot, kawei kan dei ka body shot. Ïa sngewbha. Te la ñiah thar ka sim, come on guys, come on. Naduh 11 baje ngin la sdang ka redeem mo, ar tylli ka redeem kynïaid. Ar tylli ka redeem kynïaid. Be ready. Be ready guys. Kawei ba ai sngewbha banang. Kawei ba ai sngewbha mang stream. Okay. I ma shisha lehkai jing lehkai kine. Ki guys, okay mas mo. Okay, nice. Okay. Are bhai, come on. Lap ma dei zei, lap ma dei. Come on bhai, come on, zero shan, come on. Ïa ngi shuwa mo hoi, nada ko thanks lehkai redeem dei. Okay, nice. Okay. Okay. Bhai, come on. Mano pynlah ïa sila, mano pynlah ïa sila. La shu met ïa sila dos, la shu met. La jan te 11 hoi, la jan te. Okay, nice. Come on Shan bhai, come on. Zan har zone ne kine le bhai sahab. Ma phi rung zone de Shan bhai te kya hota hai. Come on, la jan thar le. Shano kine la. Khlem poi shu ar spotlight le. Lehkai ta kawei le shibit le, nym poi ar spotlight. Okay, nice. Okay. Gajab bhai, le bhai le. Le bhai le, la shu met dos mo, da ka ju dei. Da ka ju Shan dei. Satar le Shan le, satar le Shan le, ka gun u Shan te la khia palat le. Tas mo. Khia mo, da sting le, ar tylli le. Mo, das mo dem le na, rong ba te. Hello boss, hello Speed bhai, welcome back to stream, kumno phi long. Welcome back Speed bhai, how are you? Khlaiñ em dos, satar u Shan dei. Satar le Shan mo, one is one bad nga tu ba jop mo boss, em. Dep kane kin lehkai na kitu ki player 2v4. Na ka liang saw ngan ai password mo. Kin lehkai tu se ki 2v4. U banang u lehkai 2v4 no. Na dep kata pat dei ngin sa kai ka redeem, ar tylli ki redeem mo. Kawei ka redeem full map, headshot, kawei body shot mo. Ar tylli ki redeem ngin lehkai, be ready bane. Hoi khlaiñ boss, bad nga ra khlaiñ dos mo. Okay, nice. Okay. Come on bhai, come on, se bhai, gameplay, come on. Shan bhai, pynlem noh, tang shirong la buya. Okay, nice. Peit noh di bhai la, come back, come back zei. Ngai ko bo Xerox mo, come back, come on, Smun bhai, come on. Xerox bhai. Are, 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 are. Ah, shu met. Okay, nice. Okay. Are, are, are. Bap re bap. La shu met da kata ka jom le. Le bhai le. Le bhai le. Para bhai dei le to. Yang i. Okay. Oh. Bhai, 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 bhai. La shu met kini siar gut le. Le bhai le. Da ka dos dei. Lai round la saw round dos mo. Lai la saw tylli ki round. Nga dei ba khlaiñ lehkai na gil phi boss. Oh, kyrteng no Speed bhai dei na khlaiñ ba na gil jong nga. Kyrteng no. Une Speed dei ba khlaiñ lehkai gil jong nga na le. No ta le ba khlaiñ lehkai na gil jong nga le. Bun ma ta le. Dei mano le. Jingshah Speed la ta na gil jong nga mo chwa kan mau. Tama ngam tip dei kyrteng mano le. Oh, Rob. Oh, dei Rob mo. Hawai to. Welcome back Rob bhai. Hawai dei ba khlaiñ tam le. Ba la ka pyrshah sngi le sala. Ba la pyrshah Grandmaster le Rob ha. First Doom. Balei Rob ym poi sha Grandmaster le? U Xerox hap, le Xerox biang sawei. Das mo. Okay, wan u te player tu Esport to. Dap nangta pat de. Ngin select da kata ka. Da kata ka. Da kata ka redeem code mo. Wan, wan, move shi shiliang banang, move shi shiliang banang, move shi shiliang. Ym lah re boss. Ïoh, la jop shan hoi, la jop shan. Pro ba shan u zei. Pro ba u zei. Te rip sia mo, ngan ai pause na stream sound mo. Kine ki markai 2 is 4 dap kane pat de ngin select da kata ka redeem code ap sia mo. Ngin select da ka redeem code, ar tylli redeem, ar tylli follow up nong mo. Ar tylli ki follow up ngin leh redeem. Bir redeem mo, te password u dei. U password u dei. La redeem ne kumno ne, dep thoh ID room. PC phi leh na ka liang sound mo. 2 is 4 ki leh ni sia, ki la send na ka slot, ba la ai plus redeem ruh, ne banang leh. Banang leh, thied ka slot, plus redeem, la ai. Te password un long. Password un long. U dei. 112 mo. Password dei 112. 112. 112 join noh. Let's go guys. La full ka room. La full ka room la. Mas ang 112. La full sendam zei. 112, come on, 112. Password dei 112. Kine kwah spectate ni ma dei. Tu bahir kwah spectate ne. 112 password mo. Let's go guys. Na pin change noh ha. Password. Okay, la change password mo. Let's go, let's go. Ngin peit ka gameplay jong ngi sim tang skrin ïa khun ïa kata ka Esport dap kane ngin leh redeem noh mo. GG, good game mo. Sngewbang ba leh ka bat room. Asmo. Dap kane ngin leh redeem noh 50 50. Ar tylli game ngin leh 50 50 mo. Ar tylli ki game ngin leh 50 50 bir dei mo. Shi game 50, shi game 50. Okay, ready guys. Namta ka redeem dap kane. Marwei poi. Marwei nga sngew kynjah une bhai te marwei te lai rwei. Sho tu wei la sala le. Le beta. Le beta. Ngam tip mo nga tang bah clear la. Phi la poi te la poi la. Sho tu wei la. Sho tu wei la. Sho tu wei la. Hey bhai. I don't care tu tu. Le bhai le. Sho tu wei la. Sho no. Okay, nice. Ada nasa welcome back sim kena bilang. Oh, wow, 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 bhai, wow. Sho tu wei la. Wei ka sho no la. Asala tu dei. Sho ja tu wei la. Eh, la ja sho tu wei. Poi tang marwei le bhai le. La ïam le. La ïam le bhai mynta marwei marwei le. Jingshisha 2 is 4 ngin ïa mo. Are poi tang marwei le, wei kan poi la. How come la ïam ba nam tang marwei marwei te. Le bhai le. Le bhai le. Le bhai le le paralok. Da ïam. La ïam le poi marwei te. Okay, nice so. Sei ba gameplay zone lagi man, sei ba gameplay man. Sei ba ka gameplay man, easy game. La ïa ro ba jauh gini semua. Le bhai. Le. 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 Le, le bhai le. Le bhai le. Le bhai le. La ïa ro ba dos, la ïa ro ba itu ta. Marwei te dos se kya karega bhai? Kya karega bhai? Kya karega bhai? Te ka dos se dei. Phi se order lypa noh. Te ngan ïathuh lypa noh kito kine ki rules ruh mo. Te sngap ïa ki active skill nga shah tang DJ Alok bad K Khartar mo. Ïa kata ka redeem code. Te ïa ki active skill ngi shah tang DJ bad u K mo. Tang u DJ bad u K mo. Ïa ki active skill mo. Ha kata ka redeem. Te ngin pynlehkai shuh ka headshot nangta sa ka body shot. Ne lehkai shuh body shot na. Lehkai shuh body le mo, lehkai headshot shibit mo. Chal ngin pynlehkai shuh ka body shot mynta. Kawei ka redeem code lehkai body shot mynta, nangta next play ngin ai headshot mo. Ngin ai shi game body shot, shi game headshot. Ïa kata ka redeem code ma ka don artylli. Te sa ready lypa gamers baroh. Okay. Very nice. Marwei dat karega. Oh, bhai, bhai, bhai. Wei shuwa to, wei shuwa, wei shuwa. Shi kill. Confirm bhai, le bhai le. La confirm shi kill. Oh, bap re bap. Ar kill to, come on, come on. Ar kill, come on. La dom le, la dom le, la dom le. Duna network ne bhai tok tok tama. Network ruh slow kine kine mo. Okay, nice. Oh, re. Bhai. Ta, ta, ta. Khatam. Mar ïa tu wei mo. Ki rush tang lain ngut le, kam rush re sa wei le. Mano rush re. Umraj Ray dei ni wei la. U DL leader la. To nice terus come on bhai, come on. Okay. Okay. Sach kuli, sach kuli. La dom le, la dom ne bhai, la dom. Oh, khatam. Khatam bhai sahab. Une pro ne dei. How come no? Da gaj ne mo. Da gaj ne bhai la, da gaj ne bhai sala la. La ban ma da, la ban ma bhai, la ban ma bhai. Let's go guys, like ban se bhai, come on. U banang la tang ni wei la, la baroh la tang wei la. Oh bhai. Nusnu bhai. U banang la baroh ri. Oh, Boyka dang shu poi le temo. How come? Boyka la kha nei le. Une dang kha nei ne bhai le, dang shu poi le. Kumno le ka round la mih lai round dang shu kha na le. Temo. How come dus? Ka round ka la poi lai tylli dang shu kha le ne bhai le. La reu paralok. Ym long le. Okay, nice. Okay. Lyngngoh paralok dei. Ka round la mih la dep lehkai la lai game. Une bhai dang shu kha na le. Okay, nice. Okay. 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 Sien nyngkong baroh nga ïohi kum kane dei. Sien nyngkong la. La lim lai round la dang shu kha na la. Okay. Are. Oh, bhai, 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 le. Le bhai le. La ther tynge, la ther tynge bhai. Okay, nice. Okay. Okay. Tuwei para shri le, tuwei le. Tuwei para shri dus mo. Oh, sa wei, sa ne bhai para shri ne la wan ta, la wan mynta come on. La wan mynta ne bhai. NMC leader, khublei shibun na phi ar so chan super chat phi dus come on bhai. Thank you. Tama dap kane ngi long la carry dim tele, blei biang tit slot la. Dap kane ngi long la carry dim, blei biang tit slot la. Ngi long 11 baje la dei ka por la carry dim. Kumno biang tit slot la. Sa la kan da shi bedo sa te mo. Ini ba tit slot. Oh, la kawang u Boyka. Mar shu wan Boyka la ïoh shi round hana le. Le bhai le. Mar shu wan Boyka la ïoh shi round hana le. Teka jai. Hon baya mei la hini mi se. Temo. Comedy ïa kata le. Comedy kata le. Comedy kata jai le. Hon baya mei la hini mi se. Oh, wan leh ïu me hangne le. Oh, mynta le, trai le mo. Trai, oh, mynta le, trai. Wan leh ïu me hangne le. Kumta le imat le. La dei le bro, la dei le start le nga re khyndiat le. Nga super chat ta ka daw ïap. Sindon. He, pas le. Boss lehkai shuh re. Em ka map he, lehkai, map he. Dap kane lehkai map he no. Lehkai map he dap kane mo. Namta kiba kwah rung kill ruh ki lah lehkai, bro lehkai, lehkai mo. Kiba kwah rung kill ruh ki lah rung lehkai da ka phone bro. Phi da ïoh 10 kill ruh 2 kill beit. Tang ïoh 10 kill 2 kill beit. Okay, nice one. Namta kiba redeem code kiba ïoh booyah. Ïoh booyah lai kill. Hynrei namta kiba kwah rung kill ki lah ïoh 10 kill sa rung kill ruh mo. Ka phi lehkai phone bro. Nga ai lad beit kata ruh. Okay. Hoi ken, aba kut ngin sa ka redeem mo. Oh, bhai, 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 bhai. Sa mano. Sa mano. Sa mano. Sa mano. Sa mano number wei come on. Okay. Okay. Oh, le bhai le. Le bhai le. Tang tu wei dus mo. La wan tu wei, la wan, la wan. Are. Tama. Na jrong mai hana le. Jump shot te na jrong mai la. How proud sma da ba tit slot te de leader le boss nta sma. Ma de le ma de. DL leader ne NMC leader ne le. NMC leader ne. Leader ne. Okay. Ana saw kill boss ban ïoh iri. Em ne tang lai la biang ni saw kill la bun bad le. La bun bad ba play ke me la kill iri la ngi le tang ba ïoh. Ba play ngi don ke ba ïoh zero kill iri sala le ar ba suk le redeem de le. Ka dei ka hok ka jong ki de le redeem. U nga thaj boss, ap ïa map he, dap kane kan map he no. NMC dei DL, oh, mynta sma. Ngam tip da kata. Dei ne mo. Okay, nice sir. Ore! Le bhai. Le bhai le. Okay, nice. Okay. Oh, khatam. Sab Boyka mar, Boyka mar, sab Boyka mar. Boyka bhai, khatam bhai. Tang shi round na. Tang shi round la. Let's go kan, la kan redeem mynta. La dap kane te ai na da ka BR boss hoi. Chal la kan redeem la chal. La dei ka por la kan redeem. La dei ka por la ka redeem. 11 baje 3 minit. Okay, to, let's go. Kane kan long ka redeem code ka jong ngi ba ngin lehkai na mynta. Ala sa ngi leh, em leh, ngan sa ai da la dep ka redeem shibit mo. Ei, NMC leader, katu ka jong phi ngan sa ai na dep redeem shibit da, phi bakla hi te leh phi la. Nga la ong 11 baje la dei redeem la. Nga la ong naduh mynne, bas ang stream ruh. Ta ka daw, ngin sa ai noh phi te la dep mo. Sene ïa Max Noob. Ngi wan marwei te leh mo. Te let's go gang, mynta ngi lehkai na ka redeem code. Mynta ngi lehkai sha da body shot, next spring ngi lehkai headshot suda mo. Mynta ka redeem da ka body shot mynta mo, next kane ka headshot mo. Ïa snem, ar tylli ka redeem kin don. Shuwa ka body mynta ruh ngin lehkai mo. Shuwa ka redeem body mynta mo. Te password u dei saw dak mo, tang saw tylli ki dak, kiba tip password sa ïathoh lypa katba mon, kiba ym tip te sa ïa dap. Ym try phi ne tip password ta. Te sngap, mynta ka map ngi lehkai Bourbon na, next ngi lehkai ha ka Purgatory map mo, sngap. Peit, next ngi lehkai kane Purgatory map mo. Mynta ngi lehkai Bermuda, te mo na. Mynta ngi lehkai da ka Bermuda, next ngi lehkai Purgatory map. Be ready, friends. Chala ïar full level mo. Okay. Nangta ngan weng tang kaei, tang ki gun skin nang try. Gun attributes. Ai da esports mode leh mo. Esports mode beit direct leh. Ym donkam ïa shuh leh. Okay. To. Let's go guys. La redeem se wan okay ta. Te. UID. Okay, shim da di room mo. Shim utu UID room. La re ban add ne bhai la. Te mo. Okay, kito la. Kyndit la nga la. Okay, nice one no. One no Kindus. Ym lah re ne Boyka ban add ne Boyka te. Boyka ym lah re ban shim. Boyka ym lah re ban shim. Ong leh banang tu Boyka ym lah re ban shim, dang don ha room beit. Ong u dang lehkai room mo. Ong ba Boyka dang lehkai room ong. Ym lah re ban shim. Ong Boyka dang lehkai room ong. Ïa sngew ne em. Ïa sngew ne em. Ïa sngew ne em. Te password u dei. Password, phi sa dep thoh ma di room. Password u dei. To, password dei 8414. Password dei 8414 mo. 8414 dei password. Password dei 8414, join noh. Join noh, join noh, join noh. Join noh, join noh, join noh, join noh, join noh. Active skill only DJ Alok and Kickstarter mo. Active skill tang DJ Alok Kickstarter, lai kill booyah mo. Lai kill booyah kata ka rules. Jong mynta ka first game, ka second game ngan sa shna da kawei ka rules pat. Ym shah ban ïa kali. No kali mo. Password dei 8414, join ïa kali. Join ïa kali. Join ïa kali. Oh, rah katba mon ne kali leh, ym khang re kali to, rah katba mon kali to. Password dei 8414 mo, ñiah katba mon kali to, ym khang re to. Katba phi mon kali mo. Ngan ym khang re kali. Password skill pat, skill only DJ Alok and Kickstarter active skill nga shah. Lai kill booyah, tak kitai ki rules. No team up, no team up. Ïa sngew ne em. Okay, come on guys. Password dei 8414 mo. 8414 password. Ap lang boss, okay, wan kloi dos mynta. Okay, nice, huh? Join kloi, join kloi, join kloi, join kloi, join kloi, join kloi. Password dei 8414, nga ai khmat mo. PSS. Password 8414. Nga leit toilet shuh nga. Shipang, te mo, kloi. Okay, la full ka room. La full ka room. Oh, la full. Let's go, guys. Let's go. Let's go. Password dei 8414 mo, sa wei mo. Password dei 8414 mo. 8414. 8414 mo. Hello Donbor, wan kloi. La dep sa pyndep pat shibit. Leit phi te la. Nga leit phi te dus, kam slem ruh leit phi la, sendang da. Sala la. Kano hi eh la, ym dei te la ka motor la. Te la ïa tar ka profile jong nga to, la cha profile jong nga tok. La cha ka profile jong nga khyndiat ka mon. Hadien bor wan kloi. To like profile jong tok, like profile jong tok ngan start noh. Like profile tok ngin start noh. Ngin start noh semua. Password dei 8414 mo. 8414 te 123. Ka next redeem ruh ka dei ha ka chat semua. Next redeem code be ready mo. Be ready mo. Be ready namta ka next redeem mo. Be ready namta ka next redeem code da kane. Namar ba nga ai ar tylli redeem mo. Ïa snem. Kane kawei ka redeem. Sa kawei ka redeem next. Sa kawei ka redeem next dus mo. So to ka link to ka, kano ka banang bot pa dei la. Kano ka banang bot, bot ra shano ka link ka tu. Oh, banang, shano ka link channel la. Ka link jong ka channel banang shano ka don. Ngan pin noh khyndiat jait ba. Shano. Ka banang te mo khyndiat channel la. Ngam don re tu ka link la. Shano banang don. Oh, banang, send to ka link channel jong phi, jong phi ïa ne, send kloi. Ngan pin ka channel jong phi ïa ne tok. Okay, nice to so la man si de zei. La pynma, la pynma, send beng tu, send beng tu, send beng tu banang, send beng tu. Tu kumne ngan sa pin nga. Come on guys, la pynma zei ni si dei. Hello boss, hello Dri Dren bai, kumno phi long? Namta ka next redeem be ready mo, be ready namta ka next redeem code. Okay, ngin peit ïa ni sim ta. Let's go, let's go. Lai ro wait neta. Rai Star SK Lau. Te mo, Laura la nu kyrteng la iman la mo. Dere. Peit kato, peit kaei, kano. Ngam ïa la, kam wan re. Kam poi ïa re banang, kam poi ïa re em la. Te mo ka send ha WhatsApp te le. Ong send ha comment le. Okay, to. Let's go, guys. Mon like, mon sini like, mon. Lon sim slem boss, ada slem bikin dia. Subscribe. Slem. Paralok. Ïa u BHI. Shim. Shim to, la pin to mo. Te subscribe lem paralok ne bhai. Subscribe lem ne bhai paralok. Let's go bhai, ngin peit gameplay ïa ni series man bhai man. Ngin peit ïa ni series mynta, mynta ban lah try. Lah mar dei ïa ni series dei. Let's go do much bhai, God help me, u Miao. Da gaj. U Miao bhai, da gaj bha ne player ne semua. Old player ne bhai la. Old player ne bhai, don ka rem bit kit ne bhai la. Atsala la. Okay, nice to. Alun boy don ne, nice. Nam don ne kaman semua one pack bhai, DL leader. Boy ka. Le bhai le. Le bhai le. Le bhai le, mar dei. U hep don ne, nice to. Kuki gang. Heh? Kuki gang? किधर से हो भाई? अरे भाई साहब, ये बंदा तो मणिपुर से है भाई। Ne bhai dei Manipur ne bhai la, Kuki gang te ne bhai dos. U dei Kuki gang ne bhai dos mo. Na Manipur kini sia la, la ïa ma paralok la wan Kuki Meghalaya la. La wan Kuki Meghalaya la. Okay, nice to. Okay. Are. Wan bhai kaman se bhai kaman Chan boss. Oh, da gaj, da gaj, da gaj ini, da gaj ini sia. Uzumaki. Le bhai le. Ar maru jing sia dei. Bun la ba pro ma. Okay, nice. Se bhai gameplay Indus. Nangta mano ba ïoh 1 kill. Don tharai ban ïoh 10 kill shibit. Okay, ne bhai 3 kill Telegram. Bhai sahab, S Telegram. Who is this player la? Who is this player la? S Telegram no. Shino ja Telegram la. Dulu S brother no ne nice to. Shino ja Telegram la. Hei, tu Telegram la ja shino la. Tuma. La klik kyrteng la. Slot number no tu S Telegram une dei. 3 kill. Une da kill AAPS hana la. APSS. PC comment man, comment le PC balei sngap jar jar le. Kiba comment ki la le ka lut ne. PC sngap jar lut. Comment le PC ro wa balei sngap jar ne. Comment tar tar comment le suman. 3 kill u Telegram la ïoh. Tang ba une imat dei dkhar une le. Dei dkhar le une imat le. Peit ka character skill se la. Peit character skill se la. Peit character skill se. Wa, phim biang character skill se phi duh le phi da jop shibit. Ïar rematch le da bakla character skill da. Jen me plok. Phi bakla character skill te ïar rematch bit kena bit. Okay, ne ro bakla, wei. Wei, ar. Ar tylli ta skill bym pdiang re, ar. Ar ngut. Ar ngut, ar ngut, ar ngut, ar ngut. Ar ngut. Lai, lai ngut kata skill. Lai ngut. Kine kiba lai ngut ruh ki dei ki dkhar suda i kop le. Kyrteng, kyrteng dkhar, dkhar le. Lai ngut, to. Lai ngut, lai ngut, lai ngut, lai ngut, lai ngut. Saw ngut hangne. Saw ngut, saw ngut, san ngut. Hynriew ngut. Hynñiew ngut. Phra ngut. Phra ngut, khyndai ngut. 10 ngut. 10. 10 na le, la ïaroh le. 10 ngut kiba rah. Kiba rah. Kiba rah. Pyrshah kata ka rules mo. 10 ngut. Kam kiew share subscribe temo, tas mo. Legend leader, tas mo. Nga lei la comment page. Nga dei tang u nongpeit. Subscribe tu channel Nongbanang bro paralok mo. Kato channel ba nga pynjrong peit tu channel tu. Shñiuh tu ka link phi lah poi channel Nongbanang mo. Shñiuh tu ka link lane phi lah search ka Real Banang. Subscribe Nongbanang ruh. U Banang u ai redeem beit la. U Banang ni malik duyong tu ka u ai redeem beit. Ai ta headshot mynta mo. Hoi next mynta headshot mo. La sam thiele bhai das mo. Nga la ong ngan ai shi game body shot, shi game headshot ka redeem code mo. Shi game body, shi game head ngan ai. Ta ka daw. Okay, ai boss nga la Banang le. Mynta shire Banang ka jingrap nga try. Ki la ïa. Tang ka tu try. Hawan shna video no Banang ta try. Ko ale biang guild test boss. Oh, sai le, sai le, sai le. Ngin sa ai biang phi, lashai ruh ngin sa ai biang guild test. Kano ba ko rung guild rak ti sa. Na phi se bun ba ko rung guild. Da phi kwah sham rung guild em ngan ai beit ka guild ma ka sngi ruh da phi kwah rung guild te. Nga lah ban ai man ka sngi ruh. Mo, ngin sa ai khleh khleh kein, ym dei tang guild challenge. Let's say 1 is 4, 1 is 3, kumta kumta ngin ai khleh beit kein. Da phi kwah rung guild kumta te mo. Te wai shin guild pro bha ne. Leader, om das mo. Okay, nice dosto, si gameplay si, mano ba lah shibit. Kon bai come on, si bai gameplay come on. Come on, dos. Come on, dos. Morbius HCC. Nga da subscription jong Banang. Okay, khublei shibun. Ong noh khublei. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you, map. Ai, thai enemy le. Thai jngai. Tai le, tai, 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 tai. Kata mo mat la. Khmat baheh, baheh. U bai ka ong challenge, tip bad ka guild jong no to. Bano challenge le, ngar ko le kai le ngar le. Kan pynlait ka game re bro sngi na. Nga tang shi kti ruh pynlait ka game re nga ong phi mo bro sngi. Tang shi kti ruh em pynlait ka game. Tang shi kti ruh em pynlait ka game re nga le. Khublei shibun ba phi la dep mo bro. Oh, tai enemy to. Okay, nice. Okay, lake lang. Ka 12 baje le chal. Suthu mynta, ba dang on stream bro em, da la suthu mynta, ba dang on stream bro em, da la kham slem kune em, ka crash le ka stream le. Ka stream bro em, da la on slem, da la on slem la 2 kynta tam tu em. 2 kynta tam, 2 kynta tam tu em, ka la crash le ka stream le. Ine mynta ba ka seng ka stream, dei ne. Em, ka dei ka crash dos mo, ka crash ka YouTube, ka crash ka YouTube mynta shipang le. Man ka por ngam tip, kam dei tang mynta mo, la bun sien ka long ne, nga la suthu mynta. Tang la kham slem khyndiat ka la crash ka YouTube le. To, biang hi tang ba at least la tip mo. La tip tang la dap 2 kynta tam, 2 kynta tam, ka la crash hi. Okay, nice dosto. Okay. Oh, da ka dei. Da ka dei. Khublei brother, ban ïa kyntiew lang bra ka si hoi to. Khublei shibun dost mo. La ïa stream mynta. Ka stream mynta la ïa ne kumno na. Es Telegram bhai, san kill Telegram. Telegram. Ek, num tu? Kam shah shuh mo ban on 2 ne 3 kynta. Ngam tip kam shah tang ïa nga tharai le. Mano no ka shah tharai mano no le. Nga le katu ka phone kynmaw. Katu ka Redmi mynshuwa. Katu ka shah beit katu da on de 10 kynta ruh le. Pat ju on de 10 kynta. Nga shu ong tang ba nga la on la 4 kynta 5 kynta ruh kam leh tu ka phone mynshuwa. Tang kane ba crash ne tip ka dei kumno. Ka dei ka update thymmai ruh ngam tip kata mo. La update thymmai te ka YouTube. Lehse ka la dei ka update thymmai ruh. Tang ba ka biang i, da crash untur ngi lah ban on thymmai ba dei i. Da on thymmai ruh kam wit re, peit. I em, ka dang ïaid kumjuh i te ka stream. Ka crash kai tang da ki second te leh bam por re, ban plie biang stream sa shisien. Ka shoot leh crash kai kumto. Ka bha hi pat de, long kum refresh ka phone ruh khyndiat. Come on, bai come on, Telegram, bai come on. Oh, Telegram la san kill. Sa ta ruh dei Redmi. Bha i sap. Ka shah beit 20 kynta ruh. Hooid, mynshuwa ka shah beit kein. Tang mynta na. Tang mynta. Em da on na ki app te hooid mo. Kane ka dei na YouTube direct te la. Da ki apps te hooid kein la. Kane ka dei na YouTube direct. Da phi on na ki apps te ka pher mo. Bad na YouTube direct ka long ta ruh kawei tharai. On stream direct na YouTube te nga. Okay, nice one. Okay. Nine. Almar Zai. Alki Yowan, la ïap zone ne bhai shuwa, la kai bha re. Dang kai san kill le. Khatam. Gajab. Pum. Tama. Medikit um ta hiri na le, kuli tur na le. At sala le. Medikit um ta hiri na, kuli tur na le. Ni te la ïap ini bhai te. Jom, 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 jom. Jom noh le. Ni bhai te. Le beta. Jom noh tu. Ah, khatam. Mih sha na zone le. Camper. Tip le camper of the year le. Asha bata zoi san kill dei. Imat ïoh ne bhai marwei le kini sia le. Bat sniper na jrong tu le. Satar dei, satar dei. Okay, nice. Machine gun le, le bhai. Da ka machine gun bi derek le. La rah booyah ne le, la ithuh le nga le. La rah machine gun le, machine gun dei kawei ka gun kaba la rah booyah kham khlaiñ khyndiat. Shen la ïoh machine gun te dos te ka kti ruh la rah lypa le booyah le. To enemy to phoh to. Are. Da bom. Thum. Kuli. Oh. Boss, tamo nga nang leit rush ba big tamo ai man da body shot. Sala ba ong body te le, headshot next te le. Ka headshot ka dei next mo. Body mynta, next dep kane te le ka headshot noh suda noh. Dep kane le ka dei ka rim headshot. Mynta ka dei ka body. Alo te mynne. Ngan ai body shi game, ngan ai headshot shi game. Nga la ong te. Nga la ong te dos. Kya kher nga re video lok. Okay, sa kuli to. Pthei, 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 pthei. Pthei, pthei. Bhai sahab, watchman. Okay, nice. Khatam nadien ruh. La ïap ne bhai te. Ym don jaka ei shuh re. Ym lah shuh phet shi ei ruh. Ym lah shuh phet shi ei ruh. La ïap beit, thikna beit. La thikna te dos ka jingïap. Phim lah leh ei ruh dos. Mar gaya. Sa kuli. Khatam. La ong te nga. La ong te dos. Phim don jaka ruh phet shi ei. Hai kito ki bynta te. Okay. Oh, la im sa sien na le. Tamo. Kumno la shah ban im lai sien le. Ym shah la im lai sien tamo. Mano ba shah im lai sien le. Ba ngin ong at ka revive shibit le, im lai sien la biang la shibit phi sia le. Tamo phi sia im lai sien lai sien le, saw sien lai sien saw sien le. Ngan veng sendon le shibit shibit le, im tang sien la ïap le. Okay, are, are. So, nice. Une bhai benar nadien dos mo. U DL leader benar don wei nadien le. Than, than, than. Wan tu wei nadien, wan tu wei nadien ruh. Le bhai nga la ong te. Nga la ong te. Tu wei tu khmat, tu kadiang, ha kamon, ha kamon, ha liang kamon, ha ong tu. Hangtai, hangtai global. Hangtai global, hangtai don kaliber lapai. Hangtu don wei. Oh, dang hiar bneng na le. Tamo. Dang hiar bneng na le. Ye kya hai bhai, dang hiar bneng na le. Tamo. La dang hiar bneng le. Oh, zana kira new kill, nice, oh. One by one, zana by one, new kill. New kill ra zana man. Ngin peit zana zana mo. New kill ne bhai la rah marwei le sa wei. La im na bneng tu wir le. Tu wir dang im na bneng na le. Peit? Le bhai le, kiba nang wan na bneng ni sia le. Bro ngut ki dang im na bneng le. Tamo. Une la ïap, dang shu ïap mynta shiphang la im biang na bneng. Sala kane ka revive te la ka pynthut ba kane dei. Okay, to nice, huh? Ap le, ap le, sat nga shu ngan put tang tu berdai sang sin le. To nice. Lara, lala, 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 lala ne bhai. Lala ne bhai ne. Nani biang tum yo di. Oh. 10 kill. 10 kill. 10 kill dos. Gajab bhai, gajab. 10 kill bala redeem mo. Oh God help me, u rah ka 10 kill redeem code. Tama la ïoh booyah. Let's go guys, bhai kman, la pynmane bhai kman. La pynmane bhai te. Oh God help me, don ei, don mar tu jngai dei. Hano don la. Don friend mar nga la. Chal shanda kui room phi sia. Shanda kui room mynta. La redeem phi sia. La redeem kumno, nu ka mi don friend mar nga, la don nga try la. Don pa don, don stream na. La jop nga. La jop hai ma. Okay to, sa tek sa Instagram ta te. Une la ba jop le. Oh, dei Roman le une le. Okay, Roman to. Sa text Instagram Ramen bhai. Bill Ramen le. Nga la comment ha stream ma Ranbir. Okay. Okay. Sa text Instagram. Text Instagram. Okay. Te let's go namta ka next team mynta mo. Na ka bynta ka next team la jop Burman dus mynta mo. Mynta la jop Burman. Te namta ka next team kan dei ka headshot suda mo. Kan dei ka headshot suda namta ka next team. Let's go. Legends, are you ready? Are you ready, Nubra? Nga la ong purgatory mynne mo. 50 50 redeem, 50 50. Shano, mynta ka headshot dus mo. Da ka headshot mynta te. Ïaroh beit dus headshot te. Ïaroh beit pyrthei ki khlieh ka dus te. Unlimited global. Unlimited global. Unlimited global dus mo. Ym shah phin ïa ñiah kali mo. Mynta te la khang ñiah kali. Phi dei ban ïoh lai kill booyah. Oh, tangba phi im shwa shipang te le, ai noh saw kill booyah mo. Ai noh saw kill booyah mo, phi im shwa shipang te em, te ngan ai noh ka saw kill booyah mo. Namar ba phi im shipang shipang, ngan ai noh sha ka saw kill booyah le. Phi im shwa shipang te le. Ngan ai noh ka saw kill booyah mo. Okay, wan ka im ta te. Okay, ta. Let's go, guys. Let's go. Let's go, guys. Are you ready? Are you ready? Shuma dirum rokuman. UID. UID, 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 room. Shim da dirum. Shim da dirum mo. Utu wa dirum mo. Shim da dirum. Ïoh nam ïoh na. ID room. Shim. La ïoh em ID room? La ïoh na kumno ID room? La ïoh na kumno ID room? La ïoh em? Te kane ka dei ka headshot suda kane mo. Da ka purgatory map. Purgatory map kumba ngi la kren mynne purgatory te purgatory beit. Ki bym dohnud te ngam tip mo. Nai ong re nga. Nga la ong mynne bym dohnud lypa kane map. Ngin sa pynlehkai kita headshot ha kane ka map te la dohnud na trai. Tang 50 MB. Te password un dei. Te password un dei. Te wan okay. Password dei 5666 mo. 5666 dei password mo. 5666 dei password. 5666 dei password wan okay. 5666, okay, okay, okay. Oh, la bun nong join. La bun nong join, la bun nong join, la bun nong join, la bun nong join. 5666 dei password, come on, join ïa kloi. 5666 dei password mo. 566 is the password. Join kloi. 5666 is the password. Join kloi mynta, come on guys, come on, wan kloi. Nga la ong mo, nga la ong mynne dohnud lypa. Nga la ong dus. Peit nga lei nga dohnud kano kine map la. Nga lei la dohnud kano kine map la. 5666 dei password mo. 5666 password, 566 password, 566. 566, password dei 566. Password dei 566, join kloi. Join kloi kloi. Ada kane ong lehkai 2 is 4. Hooid. Kam long ban text boss. Balei ym long? Phi khlem follow te ym long le. Ki bym follow kim long re. Da phi khlem follow te long text ïa la. Ha Instagram ki long tang kiba la follow ki ban text ïa nga mo. Nga sa reply ma nga pat de. SNM, tang kiba la follow ki long ban text, da phim text re ngam text re nga le. Mar ba nga la khang hata. Ngan sa play nga da phi dep text te. Kiba te sa ka la poi ka message nga mo. Ka la poi ka message nga te. Kyrteng kumno? Pyndon ba text re nga le. Dang text tang Arvin le. Tang Arvin tu bro, naduh mynne 47 minit. MX1YT, shi kynta, kine ba send reel, send ei, kine sia official ruh, kine sia. Ngin text IG hooid, text IG kiba jop. Text IG ngan sa hikai pat de kumno ba ngin leh. Da la poi ha IG pat de mo. Da la poi ha IG pat de ngan sa ong ma nga kumno ban leh. Mar ba nga tip bun ki scammers. Password dei 5666 mo. Password ei kine ba kham dohnud. Nga la ong mynne dohnud ta ka daw pisa. Nga la ai speed mynta mo. 5666 password mo. 566. Join ïa kloi sa ar ngut lai ngut to. Sa ar lai ngut to, sa ar lai ngut. Ei, bym dohnud re la ngan spectate beit mo. Ha ka kti beit. Bym dohnud re samta sa wei la. Bym dohnud re la. Ne ne. Dei re. Oh, ne wei. 666 password mo. 666. Come on, sa wei, come on. Sa wei ban start noh. Sa wei. Oh, ne bym dohnud re. 666, let's go. Okay, let's go. Ai, simple, simple, gameplay, come on. Sa wei, sa wei, 666. Te mo. Kita kiba la mih la. To, la lait na wei ta te. Salah. in. Let's go, guys. Let's go. Balei kumne la? Balei kumne? 45. Tip la ki ïa poi lut hi la. Ki ïa poi lut hi la. Poi lut hi la. Contact sha nga mo. Ba contact te ngam ban tikit hi re mo, ngam pa. Ki ban text Instagram mo. Okay, nice result, ding sim tam ban la. Da headshot suda la ma mo. Saw kill buyam da mo. Kum ba rah mynne kita skill, only DJ Alok ki khartar kumta ba i. Kum mynne mo, phi rah kulmar ta skill te ngam tip, DJ Alok ki khartar ba ki active skill ki ma shah te. Phi rah kulmar na kita ki active skill te. Ghar ja bhai, ghar ja, rah tam te, peit kum kine i. Let's go guys, nga la ong shah rah ba ñiah kali mynta, hey. Une bhai rah kata skill ñiah kali na te mo. Zenzo bhai, nga la ong shah rah ba ñiah kali mynta. Et sala le. Et sala le. How come? Gajab bhai, gajab. Okay, nice so. Ngin ïa peit kine sim ta da sumar la pynmai ki gamer sumar la ïa hiar ha la ki jaka ki jaka la. La ïa hiar ha ki jaka la ki jaka dos jaka dei. Okay, nice so. La khar ki tiar ne bai kumar sumar. La pynmai bai, la pynmai bai. Donbor nga kum ïoh lehkai da ka Skylar tangba ngam use. Boi mon kumba bu. Phim use, phi da use pat, phi use tang khyndiat rum shah te la. Kyrta kumno, kyrta kumno ba dang khar, khar buki. Kyrta kumno, phi use tang khyndiat rum shah te dos. Not even a single ñion ruh. Not even a single ñion ruh dos. Et sala la, kyrta kumno, ngan spectate ka nga ruh la. Ñion tang bakla ruh ym shah shuh re. Rules are rules te brother. Rules are rules. Phim lah ban break ïa ka la. Okay, nice so. Let's go bai one sponsor bai gameplay kumon. Okay. Are. Ka ïa knieh te leh peit. Kumba knieh doh la ïa se leh, knieh doh ïa ma dei. Ma ki knieh doh la ïa se leh peit. Sala. Shah bok leh, le bhai. Ore bhai sahab. Shah kura leh. Shah kura leh bhai sahab. Le beta, shah kura leh, zone kula. Shisien kura sha khlaw leh. Shisien kura poi direct sha khlaw leh. La ban mar zait ma dei. Khasi Grul, ym tamo, don mo kum kata ruh leh. Khasi Grul, don mo kum kata ruh leh. Une, shynrang leh une leh. To, lehkai kein peit kein nga. Lehkai kein peit ngi ruh to. Khasi Grul li paralok, paralok dei. To, kynmaw mo dos mo, da don ba, da lo use Skylar mo. Kynmaw ïoh ne. I bai i, da lo use Skylar. Lehkai kein kein mynta, come on. Come on, guys. Come on, lehkai kein kein. Shong hangne te dos nga expected da phi te one bag hangne, hangne don, hangne. Hangne phi ngan hikai bai phi ka map kane ka marble works kane ha. Hangne jan wah, hangne jan wah. Let's get nom ta nong ïang ne. Mynta, mynta, come on, offline te leh ne. Let's say, come on. Hangne ha Marble Works, come on, one click sila. Ha Marble Works, u don ne bhai mo. Hangne, hangne jan um, hangne. Siat one click mynta. Come on, offline. Oh, la online ne. Jingbit phi te leh, nang hikai ruh leh. Sala leh. Nang ai khnang shi kill ruh miss ngap te leh. Sala. Oh, la shong ne la peit. La ïoh sa jaka revive phang la peit imi na ka miaw ne te. Tai, ka ïoh la wan sa shipang. Ka ïoh la wan sa shipang peit. Okay, nice Russo. Okay, gol hon mi bai kman saman zero kill kman. Ore. Ore, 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 bhai. La shu mat, la shu mat beit, la shu mat beit. La shu mat beit, come on, ki enemy. Tur away, tur away, tur away, la ïap beit ne te. Hangne te la ïap beit, hangne te la ïap beit kina beit. Hang tur enemy, hang tur enemy te dos te la ïap beit dos mo. Bun ba la enemy ne ïing la. Kane kata ka Brasilia. This is Brazil, come on, dos mo. Kane kata ka Brazil te kane la. Beit, sngap, kum ka ïew la enemy la, kum ka ïew la. Hangto ruh enemy, hangto ruh enemy, phi ïa ruh enemy, beit, beit, tai ruh enemy. Khatam. Khatam, nga la ong, nga la ong, enemy bun ba, enemy bun ba ne ïing la. Ba bun ba enemy kane ïing dos mo. Shu don tu ba hai la. La imi sa sien to, dang nud hiar jaka ju, oh, dang nud la. Dang nud hiar haju la ne ba hai la, peit. Da ka dei, da ka dei. Dang nud li. Phah sah shi kti mo bro. Ka mut. Organizers to. Kon bai kman, gol mi kman, tingim bai kman. Okay, nice. Okay, la mar si dei, la mar dei. La pynmar le. Dep kane kin lehkai kitu ki player ba la thied slot ne kin mo, 2 vs 4. Kitu ki jong DL leader ne kin mo ne. Kitu kin lehkai 2 vs 4 si mo. Dep kane. Kitu ki player 2 vs 4 ba ki thied slot mynne. Te phi sha ba pro, pro i shong na liang saw ngut mo, pynlem i sha ar ngut la, pynlem beit itu sha ar ngut. Nga sa ai password na liang saw ngut te. Sa ai pynlem beit itu sha mo, ki don ki ar ngut kiba kwah lehkai 2 vs 4. Ba la thied slot mynne. Ada kyrpad jur ïa ki subscriber ba kin lehkai pro bha, ha ka por lehkai itu sha 2 vs 4. Pynlem beit, ai da ka zero. Kan kai la. Kan phi la mo. Ai zero la teng teng la, wa. Okay, nice, oh. Okay. Come on, bhai, come on, say bhai, gameplay, come on. Enemy, enemy. Khatam, bhai. ML Gojo, bhai. Gajab, bhai. Gajab, bhai. Takai dusai ni, bhai, dei. Aur mane, bhai. Mane, bhai, la, mana, mana. Okay, nice, to, enemy to, to. Okay. Are, nice. Are. Satar de, satar ne bhai, satar ne bhai. Ar kill la rah la. Khatam. Boyka. Le bhai le. Tuma. Sha ka boyka la. Boyka sala le. Ngin ïa peit gameplay tu wei le sha thera boyka. Tngang one tap le. Itynnad de semua. Itynnad e ka one tap ne te. Da ka ïong dua bhai kman, boyka bhai kman. Bhai sab. Le bhai le. Le bhai le. Boyka bhai saw kill marwei. Abun maru zet marwei. Ynda gameplay boyka wan sun kman. Ka bang boyka le hoi keny. Ngar ka peit gameplay phi. Ngar ka peit ka gameplay ka jong phi le. Wan boyka ai sngang le. Tama itynnad le one tap ma. Ïa ka one tap sia le. Khlem dei bai spray to. Itynnad rukom lehkai te. Okay, nice. So, in which, shong na katai le. Boyka, shong na katai le, katai. Ki sa jrong, shong zipline le, wa le. Zipline bakar na bai, zipline bakar, zipline bakar na. Abe, oh, nubra. Zipline bakar na bai. Ka bot sala kelut. Skor dan soput, dan artylli rong i le. Okay, nice, so. Are. La pynma beit shi shibit, la pynma beit shi shibit ta. Boyka bhai kman, sikim dei kman, boyka kman. Okay, nice. Boyka bhai nubra. Kya re boyka nubra. Boyka te bru headshot pla le dan borom tasma. Haj biang i tharai. Okay, nice so. Shu ki enemy don le sa 23 ngut, Xerox dang im. Oh, Xerox le. Xerox dang im hangne, Primate. Sanki dang im hangne. To? To? FF dang im hangne. DL leader. Oh, une dang don hangne, la i kill. SK Laura, shi kill. Young boy ruh hangne ar kill langsung, Legend boy shi kill. Nem, Phrang bhai, hynriew kill Phrang lei, le bhai, la shu met u Phrang le. La shu met u Phrang no zei. Te kane u Phrang mo dei re. Okay, nice u Phrang bhai to. Okay, ngin peit game ne u Phrang mon sumon bhai mon. Hynñiew kill une lei, une lei terus te. Oh, bhai, bhai, bhai. Une lei terus ba pro bha na kill ngi la. Phi target kane. Saw kill, saw kill, saw kill. Saw kill booyah. Le bhai. Le bhai le. Le bhai le. Ei, ei banang. Une zer dei ba clan MX no le. Da clan MX em dei khun kill la bang le mo. At ka inu bhai le. Shu long ba dei re kita ki MX la dei ki MX la best le mo. Jingshah dei na kill tama pat MX ribut. Okay, nice. Okay. To nice. Se bagi bagi man, Zenex bagi man. Zenex, ada MX, ano, teng teng la. Ano da MX kam itynnad la, para kill la. Okay, nice. Pro to le ne bhai la. Nga tip pro bha ne bhai te. Pro tang da don lang weng. Da don marshliang man nga te kam tip la. Okay, nice. Okay. Are. Pai kata MX kam i bang hoi ta kan ma. Oh! Pai. Ka ka bang tele. Ka ka bang telong la shi itynnad zei. La shu itynnad dos, la shu itynnad le. Da ai sa MXM la bun ki nongpeit dos mo. Lada u Zenex u ai MXM la bun ki fan jong MXM jong une Bahir le. Shu ong mo u dei tang Zenex te le. Lada u ai MXM la bun ki fan jong une Bahir mynta le. U pro te le une Bahir le. Hey bhai, hey. Hey, ye, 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 tu no spray tu, ai glue, ai glue, ai glue. Ai glue bhai. Spray te tu bhai le, MP40. Ai le shkuli le, ai le shkuli. Ka khynnah spray. Ai shkuli, ai, ai shkuli, ai tu khlieh. Slam. At sala le, ai biang, ai biang. Le beta, at sala le, ai beit, ai beit, ai beit. Spray tu bhai le. Ai shkuli te la. La jngan beit thar, la ïap le tu le, kumno mynta. La ïap le. Te mo la da thiah ïap le. La da thiah ïap le. How come le? How come? Gajab bhai, la thiah ïap. Oh, ha, dei tai jrong le. Dei tai jrong mo. Okay, nice. Oh, spray ni bhai te dos te. Ah, ym ïoh gun headshot le, das mo. Gajab, la im hi sien tari Zenex te. Nga tip Zenex um ju ïap tang sien te, tang im biang. Kata te ba thikna beit. U Zenex um ju sep ai u im biang, ïa nam. U Zenex u dei ba mih pat beit. Da ka jei. To ngi peit ni bhai to, rukin ni bhai. Ore bhai sab, gajab bhai. Nice one bhai, come on. Okay. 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 Eh, ngam ira. Thiah ban taxi mo, da phim taxi ngam tip bor le nga le. Thiah ban taxi du seng, eh. Ai sai ram te. Mar ba. An le kumno. Okay, nice. Okay, are. Are bhai sab da ka dei. Da ka dei. Da ka dei mo. That's a lot. Okay, nice. Are. Kyrteng kumno Instagram, kyrteng kumno Bill ha Instagram. Oh, bhai sahab. Ha Bill kyrteng kumno Instagram. Ni legend boy. Oh, legend boy. Da ka dei. Nice, come on, legend boy, bhai, come on, let's see gameplay, come on. Oh, legend boy. Mano ni bhai la. Okay, nice. Okay. Okay. Are. Are. Are bhai. La ïap le, hoi king mo. Okay, nice. Hey, hey, Zenex, phi dei jait Thubru sa. Ha Zenex. Phi dei jait Thubru. Mano ni Thubru ka dei ni. Okay. Nice, so mano ba la ing si. Ah, kata mano ne? Aji Kynsai wi. He? Aji Kynsai wi? Kynsai la shna gil thymmai ne. Temo, Aji Kynsai wi na le tu bhai la. Agil Aji Kynsai wi. La shna thymmai ne tu Kynsai gil. Okay. Okay, nice. Are. Gajab bhai. Come on, say bhai, gameplay, come on. Ab mada sia dei. Ka jam ngai sini mo. Okay. To. Are. Aha. Are. Nice. Say come on, bhai, come on, bhai, come on. Say bhai, gameplay, come on. Pynmam da gameplay shano. Phra kill. Khatam. Khatam. Ngam thikna nun job. Ki lah beit kita shiliang ni. San kill ni bhai mynta dos mo. Okay, nice. Mano ta wei shano. Oh. Bhai sahab, le bhai le. Shela ka dos dei. Shela ka dei. Shela ka dei, pynpra global beit le. Okay, nice. Okay. Nice, oh. Mano dang im? FF. Ada sniper, boss. Ada sniper, kamu? Mut ayu. Mano dang im dah. Ini apa ni baru ngut le ni bhai le. Dah lah ni bhai apa ni baru ngut le ni bhai le. Dah lah apa ni baru ngut, dah lah apa ni redeem mah. Dah lah apa ni baru ngut. Ei, lehkai one tap na le peit. Bhai, one tap. Gajab bhai, gajab. Le bhai le. Le bhai le. Ym da kam kan jngai da kan jan suda le. Mi, than ïa klik nai. Than ïa klik nai da mi. Okay. Are. Are bhai sahab. Okay, nice. Mandak suman. Oh, shah spray na bro arliang la. Shah spray na bro arliang tu bhai la. Lagi ada ka sniper ini, mam tama. Ngi sa peit lashai kata sniper ini ma. Okay, are. La ba spray la one tap ne. La spray la one tap ne, la spray trai ma. Are! La one tap le. La one tap. La u gun one tap. Le beta. Le beta le. Ai one tap de ba la zon de ste. La shumat le. La shumat dos. La one tap dos. Da ka one tap dei. Da ka one tap le. Da ka one tap dos. Ini na. FF don perlu pa nga dei wan group nga. FF don ei le. FF wan don ei phi, wan am ta ne. Shino FF don perlu pa ta nga le. Oh, yes. Okay, let's go guys. To wan tu sia mane kiba la thied slot mane wan am ta. Na tri tu sia. To wan am ta kin. Chalo guys, chalo guys, chalo guys, chalo guys, chalo guys. Kam ju pynslem ïa ka kam kaba dei ban leh. Wan kita ki player tu isur ta wan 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 wan. Wat ju pynslem ïa ka por. Ka por ka long kaba kordor. Ju pynslem da por, ai pynslem di game sala. Okay, la dep ka kam. Wan again. Kita. Ngan sa ai boss mynta tu sensi ruh don exam tu kano. Am pat ïoh re ban pynkiew ban. Ïa nym chini kyrtan. Okay ta. Okay, wan again don chei. Ei, Zanek don kano, phi don kano ka coin ïa game, don kano. Nga donkam dynamic mo. Nga donkam dynamic mynta. Phi don kano ka coin ïa game. Lada mynta ti sur, lada mynta kan kyrteng kumno game. Ei, ne NMC leader kyrteng kumno game. Ha game kyrteng kumno. Kumno kyrteng game. NMC leader. Kumno kyrteng game. La slem khlem. Ju apa dia leader. Okay, to wan noh. Tu dia acting don friend don chei tu dia acting la. O tu dia acting don chei la. Don friend tu la. Une ban. Don ai une la. Itu ma. To wan wan ta. Wan chim pyrta u DL leader. Lan friend per at nga. Pa friend ne ngan ai la ka dek ai le man friend le. Dek ai ngan pynlehkai le ka friend kham at le. Sala la du lehkai le phi te. Phi tang ka friend at le. Ada send request. Ada send request le. Hano. Hano. Let me check. Peit phi dei i. Tang DL acting ne don friend le. Okay. Ym don re. Ym don re, ym don re, ym don re la. Ym don re. Ym don re, ym don re. Ym don re, dih leader, don shaei la, arphew bneng sa shisien to. Dih leader arphew bneng sa shisien. Ar mynta, ar mynta, ar mynta. Full shano la. Dang lait sa ar ngut la. Full hana la. Ka ri kai la. Full hana la. Dang lait sa ar ngut la nga la peng tu sa la. Sa ar ngut dang lait. Kawei ruh ba ym ju leh ka game shuh re boss. Oh, ym tama. Okay. Ni la wan, to wan, okay. Let's go guys, wan bhai kumon, la wan bhai kumon tu suman. Tu is wan sumo. To move sha shiliang dih leader, move sha shiliang, move shatai, move shatai. Ar to wei tu zombie, ba ngan ai password ha stream. Ba ngan ai to password ha stream. Ba ngan ai to password ha stream. ID room. UID room. Utu ID room mo. Shim utu ID room la ïoh ne ym ïoh ne. Utu ID room mo. UID room u dei tu mo. Tang password ngan ai phi. Te ano kali ta dusum phi kumon dih leader, ata dusum phi mynta mynta. Ngam ju kwah ka slem por. U dang leh kai. Other way. Other way. Other way. Other way da dang leh kai ruh. Other way dus. Wah. I don't care dus dang leh kai ruh. Mano bang mon leh kai na. La dep. Okay, la dep. Mano bad ne pada ne. Okay to. Password u dei. Password u dei. Password u dei. Password u dei. Iwei, iwei mo. Password dei iwei, iwei. Iwei, iwei dei password jong ngi. Na ka liang saw ngut. Oh, wow, wow, wow. Le bhai le. Le bhai le. La dei, la dei kiba pro la ni saw ngut la. Okay, pro ito. Pro ini wei ta. No wei ti ngai ko pro i. Ini wei ngai ko pro i. To, chalo guys, jingshah dep nai Xanax dei. Buh Xanax ni shiliang la. Ai buh Xanax la. To ma le kumno le boss ma i dait mynsiem la. La ko buh Xanax la shiliang so jaka saw ngut la. Boss, chol, ap da kini serious mo. Mas da kini serious mo. Tang kini serious game. Chol no. Let's go guys, kin peit kata ka 2 vs 4 jong kini sim ta. Anyway, kumno mi super chat nga la super chat ïa phi dang dor. Balei kumta. Ngam tip la, haba kiwei ki mih ruh. Ka dei ka bank ka jong phi trai imat la. Ka down server imat la. Okay, nice ruh so. Let's go guys, peit gameplay sien ruh mynta kumon. Ïa kata ka 2 vs 4 gameplay mo. La pyn ma bad. Boi ka la kai no ni kumno. Ap sewa. Kena sa. Sa. Pisa la lut pat. La lut mo. Ta te te berla. Kan sa refund da ka dei kumta. Nga la nga ju mat teng kumta. Ka refund da ka pisa la da kam pui re chingi. Ka lam refund. Banang thian la mit. Okay, nice to come on. Kya hua? I gone going. Ini sia la yu le ini sia la. Temo. Ïa la yu ini sia la. Mai gon re tu wiru. Pan gon kena kena rumai re. Pan gon kena kena rumai re. Pej pej pej. Ini bai pan gon kena kena rumai re la. Ai kawei ai kawei ai ani temo. Nang ai gon nang shah pynïap hana la. Temo. Nang ai gon nang shah pynïap hana le. Sala le, rukai le. Rukai le. Rukai le katu le. Rukai le katu le. Temo. Kam kai le. Mat shu account le nuclear suda le. Mat shu account le thrang le. Da pan garom nang ai re. Da nang ai gon tu wir nang upset temo. I kam kai ma dei. Sala le. Kum tut kam i hap le. Okay, to nice. LMR shooting bai mon, LMR shooting mon, sei gameplay mon. LMR shooting bai. Kwah ïa khun tang para marwei ni. Boss, ngai number ha IG mo. Sa deng ha WhatsApp ku to. Betul betul sa bang tahi na tu la. Ada hi la. Tamo ka jom te long. Mynlang mo le, balei le ki mih tang ki jom shot sdang ta. Balei le. Balei le. At sala le. At sala le. I thait dei sei. Nga da ban mut ban ïaroh teng teng nga shu thait leh. Da phi jom than leh. Ban ïaroh teng teng nga shu thait leh phi jom than leh. Ngam nang ïaroh re. Sala leh. Ka isi sul ka wei leh, ka lehkai pat de lehkai ka mutu 1 years old leh. How come? Sala leh. Okay, to. To, nice. Last kane ong boss off noh. Let's see. Lah ban dei. Peit choi kine sia. Kita ki pro. Khatam. Na sa wei ka man suman, sa ne wei ka man. So dealer leader. Okay, nice to. Okay. Ïa nga please. Hey, sa lehkai lehkai na la mid lam tang. Kita ka one is one na. Jump shot plat dia. Ngam tip ki dei mano, ki dei kitu ba la kyrteng, imat leh pau ïa mo. Imat mynta ki dei da kumwei kyrteng, mynta ki la kyrteng mynta kawei la. Dei mino. Masa ka dei kumtai la, da ki kyrteng kumjom la. Okay, nice one. Are. Are. Ïa u pali rum tang am tip shu la ai kyrteng kumno la. U pali dei wei da kpa ki jump shot la. Tama am tip shu pali ta la ai kyrteng kumno ha game la. Okay, nice. Okay. Are. Are bhai sahab. Nga lei mynta kpa ki jump shot em, da ki don jump shot nga khot ïa pali de ngam shuwa leh, nga kynmaw. Namar ba lada ki don ki team jump shot shakhmat em nga khot ïa pali leh. Tangba te pali la mih shen leh pali leh. Jump shot number 1 nga kynmaw sha guild jong ngi dei pali te leh. Ïa pali dei ting baroh leh jump shot te. Pali dang long sma rup leh don bor das ne. Dang long sa kynmaw 9 snem, sa 9 em. Ba heh la 9 leh. Khynnah sa duh kano la 9 snem leh. 19 la heh leh. Okay, nice also. Dang khynnah ruh kano ïa shynrang. Shynrang khynnah ruh 15 snem sha poi. 16 snem la heh te leh. U shynrang la sngewthuh ïa lade naduh 16 snem la kham sngewthuh. Ym kum ki kynthei. Okay, nice. Okay. Are, nice. Come on, save game, come on. Come on, bhai, come on. Oh, khatam. Saw thrang ha. Saw ni thrang snam na. Saw thrang snam. Okay, nice. Okay. Ai gel ta singa mo. Hot ta. Okay, nice. Save game, come on, thrang, bhai, come on, save game, come on. Dun bor ma sam thiah sa thiah sa thiah. La wan sa tung na na ni sam ni dang menin por bayan ko. Bilhane oh das ma. Okay, long phi dei khynnah Saint Thomas kin. Phi dei khynnah Saint Thomas. Na kynmaw ki por barim. Na kynmaw ki por ba shoh barim. Na kynmaw kynmaw na. Nga don bynta mynshuwa. Snem aïu trai kito ki por. Snem aïu trai. Arajar. Arajar katno la. Arajar 18 nga sngew dei. Last time ba ïa shoh bad Saint Thomas. Arajar 18 nga sngew la. Nga kynmaw la, khynnah Saint Thomas mynshuwa ka long ki gang la. Ki tough bha la, ki ak tough bha mynshuwa, nga kynmaw Saint Thomas, arajar 18 mynshuwa. Nga la kynmaw ki por mynshuwa mo. Phi tip, ïa kynduh bishai mynshuwa, ha? Ïa tip kynduh bishai mynshuwa. Ïa tip bishai da kynduh da thuh ruh mo. Okay, nice. La shu mat sia, la shu mat sia dei. Shei, shei trai to ong sa. Shei trai. Shei trai. Shei trai. Ka don kaba don kaba heh. Man polo le. Shitai shi man polo shitai. Sha tu shi man polo. Sha man polo bai. Okay. Kawei ruh ka sa mih ka jingïadom nyngkong mynshuwa ka dei ka football la. Ka dei ka football ba ki ïadom nyngkong mynshuwa. Ka jingïadom nyngkong nyngkong nga shu tip mynshuwa. Ngi shu ïadon kumto la. Ym dei ruh ba ngi ïa shoh ïa. Hynrei kiba ïa shoh la ki dei tu sia. Ngi te. Sa pang kumto sia sa kai la. Ka dei ka jingleh football nyngkong ruh. Mano ba jop la? Ki jop kine kiba ïa khleh student la. Ki jop kine ki khynnah skul kiba ïa khleh la. Ka man nai le ïathuh le nga kata le. Phi bad amen pynïaid hap le ïathuh kata le. Phi da tip hi te biang, dam tip hi nga dam ïathuh le nga le. Nga dam ïathuh le nga kata ki por le. Ani ha ban ïathuh isi le. Ïa tip hi re te le ïathuh nga te le long ma ke bra khana sa isi le. Nai le. Kiba tip ïa tip ma. Ki bym tip ki ym tip re. Tangba nga ong ka best kawei ma. Ki khynnah Synchar Synchar ki la ïashoh bad ki khynnah dei drugs ruh phi tip. Nga kata. Nga support ïa ki khynnah Synchar Synchar shisien ba ki shoh ïa ki khynnah dei drugs da. Kata kawei ma. Ki tough ba khynnah Synchar Synchar hajar phra hajar khyndai mynta le. Oh, kiba tough ha. Ki shoh ïa ki khynnah dei drugs dos te. Ïa kral lut khynnah dei drugs sha Shillong le. Nga support ruh khyndiat Saint Anthony's. Kawei ruh ngam support re namar naduh ba ki pynlem ïa kito shi ki khynnah dei drugs, ki Saint Anthony's ki la tough ïa baroh ki skul le. Ïa baroh ki college. Ïa kine kita kiba don team don tu. Ki la tough hangto kein sa poi ka jingdom le. Hangta ka poi ka jingdom. Hynrei kaba best pat de ba ki pynlem ïa ki khynnah dei drugs le. Kata kawei mo. Kaba best pat de ba ki pynlem ïa ki khynnah dei drugs. Kata kawei Saint Anthony's jong sngewtynnat bha. Hynrei hadien pat de ki la sngewkhla le ba pynlem dusia le. Ki la ak. Le hano hano ruh ki la khla beit le. Ngi dei Saint Anthony's, ngi dei Saint Anthony's, ngi dei Saint Anthony's. Ha kawei ka sngi shah shoh lut le. Okay, nice. Tangba por barim, por barim na. Kata kita tang ki old student mo. Kita tang ki old student kita mo, tang ki old class student kita. Ba best bha ma ba na. Ki rang te ki rang lam jadus mo. Mynta kita ki dei ki rang te ki rang. Mynta ki rang tang ka nam le. Mynta ki rang, ki rang ïa mynta, ki rang kynthei le mynta. Mynta dei tang ki rang kynthei le. Mynta te ki rang te ki rang sha le mynta le. Phi tip. Mynta te ki rang kynthei suda mynta le. Kata jingshisha le nga da peit kai mynta. Ka generation mynta la bun ki rang kynthei suda le. Katu ne snem la ïa lang kynthei, katu ne snem la lang kynthei la. Mynshuwa te. Oh. Hand to hand la, fight to fight la dos. Itynnad pat le mo. Te chalo ka khana ka la kut tang katai, nai thuh jrong tharai phi sien sa thuh ïa por. Te thiah suk paralok baroh, ngan off noh stream. Te see you guys, khublei shibun ïa phi ruh kane phi la kyrshan ïa nga mo. Te sa duwai ruh artat khyndiat. Te thiah suk.